Jisu u don hangne. Nga sngew Jisu u don hangne. Nga sngew kmen ha ka mynsiem jong nga. Nga sngew Jisu u don hangne. Nga sngew Jisu u don hangne. Nga sngew Jisu u don hangne. Nga sngew kmen ha ka mynsiem jong nga. Nga sngew Jisu u don hangne. Nga sngew Jisu u don hangne. Nga sngew Jisu u don hangne. Nga sngew kmen ha ka mynsiem jong nga. Nga sngew Jisu u don hangne. Nga sngew Jisu u don hangne. Nga sngew Jisu u don hangne. Nga sngew kmen ha ka mynsiem jong nga. Nga sngew Jisu u don hangne. Nga sngew Jisu u don hangne. Nga sngew Jisu u don hangne. Nga sngew kmen ha ka mynsiem jong nga. Nga sngew Jisu u don hangne. God is so good. God is so good. God is so good. He's so good to me. Yes, Jesus. God is so good. God is so good. God is so good. He's so good to me. He answers prayers. He answers prayers. He answers prayers. Yes, so good to me. He healed my pain. He healed my pain. He healed my pain. He's so good to me. Blei u long babha. Blei u long babha. Yes, Jesus. Babha. Phi mynjur ne em? Blei u long babha. Ngi ïeng la jaka shong ka jong ngi. Blei u long babha. Ngi la ainguh ïa U Trai. U long babha. Hooid, u long babha. U ïeit ïa nga. U ïeit ïa nga. U ïeit ïa nga. Hooid, u ïeit. Oh, nga ïeit ïa u. Hooid, nga ïeit ïa u. Ngi ainguh ïa me ko Trai ïa ka jingbha ka jong me. Ngi ainguh ïa ka jingïeit ka jong me. Ngi ainguh ïa ka jingisynei ka jong me. Ngi ainguh ko Trai namar me dei U Blei U Kpa jong ngi. Ïoh shuh nano ba kum ma me Trai ka jingim ka jong ngi. Me bha shisha te Trai. Me bha shisha te Trai. Me dei U Kpa jong ngi uba lah lut na dong sha dong, uba isynei eh ïa ngi, uba sngewthuh eh ïa ngi. Mano ba lah ban sngewthuh eh ïa ngi Trai? Oh, tang ma me te Trai. Trai, ngi ainguh ïa me, me la leh bha ïa ka jingim jong ngi. Trai, kane ka sngi, Trai, kane ka por, Trai, men kren ha ngi ka ktien ka jong me, khnang ngin ïoh bor. Khnang ngin ïoh ko Kynrad Trai ïa ka jingpynshlur ka jong me lem bad ka ktien ka jong me. Kren ma me ha ngi ko Trai, ka ktien ka jong me long jingkyrkhu ïa ngi. Haleluia, ngin shah shkor ïa me ko Pa ha ka kyrteng U Jisu. Amen. Thank you, Jesus. Yes, Jesus. Hallelujah. Pynim Trai ïa ngi. Pynim Trai ïa ngi. Pynkynduh ma me, pynthymmai ma me, tang hem dohnud jong ngi. Ïa me ba ngin shakri. Pynim Trai ïa ngi. Pynim Trai ïa ngi. Pynkynduh ma me, pynthymmai ma me, tang hem dohnud jong ngi. Ïa me ba ngin shakri. Yes, we sing hallelujah. Pynim Trai ïa ngi. Revive us, oh Lord. Pynim Trai ïa ngi. Pynkynduh ma me, pynthymmai ma me, tang hem dohnud jong ngi. Ïa me ba ngin shakri. Oh, kum ïa nga me ïeit, kum ïa nga me jied, kum ïa nga, kum ïa nga me dang ïeit. Kum ïa nga me ïeit, kum ïa nga me jied, kum ïa nga, kum ïa nga me dang. Hallelujah, pynim Trai. Pynim Trai ïa ngi. Pynim Trai ïa ngi. Pynkynduh ma me, pynthymmai ma me, tang hem dohnud jong ngi. Ïa me ba ngin shakri. Sngew Trai, pynthymmai ngi, pynrhem ïa ngi. Ngin rwai sa shisien. Hallelujah. Pynim Trai ïa. Jingtang ryngkat ka jong u. To ngin ïa na ka jaka shong jong ngi ha ka por mynta, ngin pynkyntang lang ha ka por baroh kawei. U Trai un shimti ïa ngi, un don ryngkat bad ngi, pynsleh ïa ngi. Ka ktien jong U Blei ka ong kumne, ba ngi pule na ka ktien jong u, ka ong kumne. Ale to ngin ïa shad ïalem, ong U Trai. La ki pop jong phi ki saw haiñ-haiñ, kin lieh kat ka ïor. La ki saw bthuh kin long kum u ñiuh langbrot. Lada phi long kiba la kloi bad ba kohnguh, phin bam ïa ka jingbha jong ka ri. Hynrei lada phi kyrngah bad ïaleh kiad, ka waitlam kan bam duh ïa phi. Namar ka shyntur U Trai ka la kren ïa ka. Ngi ainguh ïa U Trai ha ka por mynta, U Trai shisha kumba nga la ong mynne, u long babha shisha. Ka ktien jong U Blei ka ong ne, la ki pop jong ngi ki saw haiñ-haiñ, kin lieh phar kat ka ïor. Namar la ka saw katta katta, U Trai lyngba ka snam ka jong u, u la sait khuid pat ïa ngi, ba ngin long kiba khuid ha khmat jong U Trai. Ba ngin long mynta kiba bit shisha ban shakri ïa ka kyrteng ka jong u, lane ban mane ïa ka kyrteng U Trai. Te dei namar kata ka daw ba kumjuh ka ban leh ka por ka ong ba lada ngi kloi bad ngi kohnguh ïa U Trai, ngin bam ïa ka jingbha jong ka ri. Hynrei lada ngi leh kiad, lada ngi kyrngah, ngi kyrngah ïa kata ka ktien jong U Trai, lada ngi leh palat ïa kaei ba U Trai u ong, ka ktien jong U Blei ka maham shisha ka ong ka waitlam kan bam duh ïa ngi. Namar kata ka daw kaba ong ïa phi ngi hap ban sheptieng sha U Trai. Wat la ngi ïeng ha ka por mynta ngim shu ïeng tang ba ka dei ka sngi ngi ban ïeng lane ngin shu ïeng ba ka dei ka jingshakri em. Ngi ïeng ha ka por mynta da ka mynsiem jingsheptieng ha khmat jong U Blei. Amen. Nga ngeit phi baroh phi wan ha ka por. Shi bynta na ka mynsiem ba ainguh, shi bynta na ka mynsiem kaba kmen. Ba kumjuh shi bynta phi ïeng ha kane ka jaka na ka mynsiem jong ka jingsheptieng. Namar kata ka daw kata ka ktien jong U Blei ka ong to ngin sheptieng ha khmat jong u. Ba ngin mane ïa ka kyrteng U Trai. Ha kawei ka sur ha ka por mynta ngin ainguh lang ïa U Trai, ngin pynkynmaw ha ka por baroh kawei. Trai sheptieng ïa u Trai ryngkat bad ngi. U pynsleh ïa ngi kaba ngin shakri ka kyrteng jong u, to ngin duwai lang. U Kpa jong ngi ba ha bneng, la khuid ka kyrteng ka jong me. Ngi wan ha khmat jong me ka kyrteng Jisu Khrist ban ainguh ïa me Trai na ka bynta kane ka por. Ngi ïoh kein Trai ban ïalum lang kein Trai ha kane ka jaka mynta. Ngi ainguh ïa me Trai Jisu, me ai kein Trai ïa ngi ïa kane ka janmiet sa shisien kein Trai ba ngin lah ban shakri ka kyrteng ka jong me. Ngi sngewnguh Trai Jisu me ïeit palat ïa ngi katta katta. Mem shym la ïehnoh kein Trai ïa ngi, hynrei Trai sa shisien kein Trai ngi ainguh ba ngi ïoh ban shakri ka kyrteng ka jong me bad kumba ngi la pule ha kane ka por, kane ka ktien jingshisha kein Trai ka long kaba sheptieng kein Trai Jisu. Haba ngi Trai ngi leh kiad lane kein Trai ngi ïaid lait na ka mon ka jong me. To ai kein Trai ba ngin kohnguh ïa me. To ai kein Trai ba ngin shakri hok ïa me. To ai kein Trai ba ngin leh ïa kiei kiei kein Trai da ka jingsheptieng kein Trai Jisu. Ngim shym ïeng hangne kein Trai tang ba dei shu dei ban ïeng. Hynrei Trai ngi ïeng kein Trai da ka mynsiem jong ka jingsheptieng, ngi ïeng da ka mynsiem jong ka jingainguh, kumjuh ngi ïeng da ka mynsiem kaba kmen haduh katta katta kein Trai. Wat pynïeng kita kiei kiei baroh kein Trai Jisu. Ngi ainguh me jied ïa ngi kein Trai ban long ki shakri ki jong me, ki nongmane ki jong me kein Trai Jisu. Kita ki shakri kein Trai kiba leh ïa ka mon ka jong me. Trai me shimti Trai sha ngi ha ka por mynta. Ïalam ïa ngi kein Trai da u Mynsiem Bakhuid jong me, pynsleh Trai ïa ngi. Shimti Trai ha ka por mynta naduh ka jingïaroh ka jingmane kein Trai, hooid. Ngi kyntiew bad ngi ai sha me ïa ka burom baroh kaba me dei ban ïoh kein Trai. Ha kawei ka sur ngi ïapra lang kein Trai Jisu. Ngi kyntiew bad ngi kyntiew kein Trai Jisu. Ngin ym sngap jar kein Trai. Lane ngim shu wan kein Trai ban shong khop. Hynrei Trai ngin pynbna ïa ka jingkhraw ka jong me, ïa ka jingleh ka jong me ha ka jingim jong ngi kein Trai man la ka sngi. Na kane ka jaka kein Trai ngi pyntip lem kein Trai Jisu. Bad ngi ainguh ïa me. Kumjuh ka ktien me shu ïohsngew lyngba u shakri jong me, pynsleh ha ka por ka long ka bor ïa ngi. Ba ngin ngeit skhem ki jingduwai ba ngin ïoh ban ïa duwai lang kein Trai Jisu. Ngi pynkynmaw shisha kein Trai, me shimti, me ïalam kein Trai Jisu ïa ngi lang baroh ha ka por mynta. Ngi ainguh kein Trai Jisu, ha ka kyrteng Jisu Khrist ngi pynkynmaw, ngi ainguh ruh. Amen bad amen bad amen. Lai sien ngin ai ka burom ïa U Trai da kaba ong, ïaroh ïa U Trai, wei, ar, lai. Ïaroh ïa U Trai, haleluya. Ngin ai ka jingthapti ba jam ba sha U Trai jong ngi. Amen. Ïa kmen em? Shisha em? Ka ktien jong U Blei ka ong kumne, to rung sha ka khyrdop jong U Trai da ka jingainguh bad sha ka phyllaw jong u da ka jingïaroh. Kane ka por mynta ngin ïa ainguh sha U Trai da kawei ka jingrwai. Bad haba ong ainguh nga kwah phin ainguh shisha ïa kaei ba U Trai u leh ha ka jingim jong phi. Ta ka daw da ka mynsiem ba pynrit, ka mynsiem bym, ngim long ei shuh ha khmat jong U Blei, ta ka daw ngi rah ngi kti, Trai ngam long ei khlem ma me. Nga mane ïa ka kyrteng ka jong me, nga ainguh ïa me. Ngin wan ka por mynta da ka jingrwai. Haleluya. Yes, Lord. Ngin ïa leit ban ainguh ïa u ha kane ka por, ngin ïa leit ban kane la ki ktien, ngin ainguh ïa u Jisu ïa kiei kiba u la leh ha ka jingim ka jong ngi ha kane ka sngi. Nga wan ban ai sha me ka burom baroh. Nga wan Jehovah Jireh, U Blei u nongpyndap, Jehovah Rapha, u nongpynthiah. Ngin ong, nga wan ban ai, nga wan ban ai sha me ka burom baroh. Ngi wan, nga wan ban ai sha me ka jingïaroh. Ngi wan ban ainguh ïa me, nga wan ban ainguh ïa me namar jingisynei. Nga wan ban ainguh namar ka jingai. Nga wan ban ai sha me, nga wan ban ai sha me ka burom baroh. Nga wan ban ai sha me ka jingïaroh. Ngi wan ban ainguh, nga wan ban ainguh ïa me namar jingisynei. Nga wan ban ainguh namar ka jingai. Me long u Kpa jong nga, nongap langbrot babha. Me pyndap ki jingdonkam, me long baphylla. Ngi kdew ki ktien, ngin ong, me long, me long u Kpa jong nga, nongap langbrot, u pyndap, me pyndap ki jingdonkam. Me long, ngin ong, me long u Kpa jong nga, ngin ainguh ïa u, ngin ong, me long u Kpa, u nongap langbrot babha. Ngi ainguh ïa me Jisu, me pyndap ki jingdonkam, me long baphylla. Ngin pynbna, Jehovah Jireh, U Blei u nongpynurlong, Jehovah Rapha, u nongpynkhiah, namar u long Jehovah Jireh, U Blei u nongpyndap, Jehovah Rapha, u nongpynkhiah. I just wanna give you all, and I just wanna give you all the glory. And I just wanna give you all. We just wanna thank you, Jesus. And I just wanna thank you for your mercy. And I just wanna thank you for your. We just wanna give you all the glory. We sing. And I just wanna give you all the glory. And I just wanna give you all. We just wanna thank you, Jesus. And I just wanna thank you for your mercy. And I just wanna thank you for your grace. You are my Father. You are my shepherd. You meet my every need. So faithful, we declare, we sing that you are, you are my Father. You are my shepherd. You meet my every need. So faithful you are. Jehovah Jireh, Jehovah Jireh. God, my provider, He is. Oh, my healer, and Jehovah Jireh, God, my provider, Jehovah Rapha, my healer. Nga wan ban ai, nga wan ban ai sha me ka burom. Ngi wan, ngi wan, nga wan ban ai. Ngi wan ban ainguh ïa me Jisu. Nga wan ban ainguh ïa me namar jingisynei. Nga wan ban ainguh namar, namar, nga wan ban ai. Nga wan ban ai sha me ka burom baroh. Nga wan ban ai sha me ka jingïaroh. Nga wan ban ainguh ïa Me long U Kpa, Nongap nongburom. Ngi ïohi ba me pyndap ki jingdonkam. Ngi ainguh ïa me Jisu, me long U Kpa jong nga, Nongap langbrot. Me pyndap, me pyndap ki jingdonkam, me long ba phylla. Me long Jisu. Yes, Lord, hallelujah. Me long shisha kein Trai Jisu, Blei nongpyndap jong ngi. Me long shisha U Blei kein Trai Jisu ba leh ïa kiei kiei kein Trai ha ka por ka jong me. Me long ka Trai Jisu Blei ba bsa kein Trai Jisu ïa ngi man la ka sngi kein Trai na ka mana ka jong me. Ba ngim shym la kyrduh kein Trai Jisu. Ym don ruh kein Trai uwei na pdeng jong ngi kein Trai ba thiah thngan bad kumba u David u ong ïa kata kein Trai, la nga la samla ba nga la tymmen kein Trai, ngam i kein Trai ba bahok un khrong kpu. Ngi ainguh kein Trai ba ngi ainguh ïa me shisha la pynlong hok ïa ngi. Ba ngin i kein Trai Jisu ïa kata kein Trai ka pyndap kein Trai ha ka jingim jong ngi. Ngi ainguh kein Trai namar kane kein Trai Jisu ka jingim kaba thymmai me ai ïa ngi. Ngi ainguh kein Trai Jisu ïa ka jingleh phylla ka jong me. Ngi ainguh ngi ïa kein Trai na ka por mynta ka jaka da ka kam bah ka jong me. Ba ngi shu mane ïa ka kyrteng ka jong me Trai Jisu. Ka burom jong ngi ai sha me na ka por mynta. Ha ka kyrteng Jisu Khrist ngi duwai ngi ainguh. Amen bad amen. Te ngin ai ka burom ïa U Trai na ka por mynta, hallelujah. Sa shisien pat ïaroh ïa U Trai. Katno ngut shisha phi ïeng ha kane ka jaka mynta da ka kam bah jong U Trai? Phi i ba ka kam bah jong U Blei man la ka sngi ka treikam bha ïa ka jingim jong phi, amen. To ruh kti shapoh, katno ngut kiba pang ha kane ka jaka? Wan ka met kaba pang, rah kti ba pang. Phi shu tlot na ka met phi shitom don. Amen, ïa bun. To phi ngeit ne em ba U Trai un pynkhiah ïa phi? Phi ngeit ne em ba U Trai un leh kam bah ïa phi? Rah kaba nang ïa phi, katba phi nang rwai, katba phi nang ïaroh, katba phi nang mane. Ngi ngeit ba U Trai un pynkhiah ïa phi. Amen. Tang U Trai kwah ka jingïaroh jong ngi. Tang kata ngin leit ban ïakhublei na ka por te para marjan jong ngi na ka por, ong ïaroh ïa U Trai. Ong kumne, ong kumne, ong kumne, ong kumne, ong kumne, ong kumne, ong kumne. Ong sa khublei te para kti jong ngi ne. Ong kumne. Ong hei. Ong wat sngew ei mo. Nga hangne. Nga wan ban shad. Wat sngew ei. Lada nga khih palat. Lada nga shad palat. Amen. Phi long kumta baroh. Don ba sngew ei ba ong ba. Hei, tu, tu, tu. Don ba long kumta. Amen. Hallelujah. Ta ka daw. Katno ngut shisha phi wan na ka mynsiem kaba kmen haduh katta katta. Katno ngut ba wan pat na ka mynsiem ba sngewsih. Don ba sngewsih ba wan da ka mynsiem desperado. Don ba long kumta. Don em. Pyllait noh na ka por mynta, lai sien U Jisu shisha. Kwah baroh pyllait noh, ngin rwai jam ba ym don ka hima ha kane ka pyrthei. Lada ka hima jong U Blei, ta ka daw ki paidlang jong U Trai ki rwai jam nangne kin ong. Baroh ngin rwai jam ngin ong lang wei ïa. Ym don ka hima, o kaba khraw kum jong me. Ym don jingsynshar kaba hok. Ako baroh ngin rwai ki kti ong lang. Trai nangne ngin rwai, Trai nangne ngin rwai. Ym don ka hima, o kaba khraw kum jong me. Ym don jingsynshar, o kaba hok kum jong me. O baroh ngin rwai jam. Kam jam. Ako baroh pyllait noh ngin kti rwai ïa. Shisha la U Trai u synshar ha ka jingim jong ngi baroh. Sa shisien ngin rwai ngin ong. U synshar U Trai, u synshar U Trai, u synshar. Sa bymjukut. Sa shisien ym don ka hima, rwai jam baroh phi nong phi. Kam jam bad kam tam. Ako baroh ngin rwai jam ngin ong. artylli ki kti. Ngin pynbor lang na bneng jong ngi. Ki hima baroh, ki bynriew baroh, ka bor bad burom ka long jong me. Shisha Trai ngi ai sha me. O ki hima baroh, o ki bynriew baroh, ka bor bad burom ka long jong me. Come on, snare, snare, come on, come on. Come on, ale, ale, baroh ngin ong, ale. Ïa sngewbha ïa phi. Ngin ïa wei sa shisien baroh ngin ong. Sa shisien. Ngin ïa mane, ngin ïa mane. Ale, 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 ale. Ngin ïa mane, come on. Na ka dei sa come on, baroh ngin ong. Ngin ïa roi, ngin mane. Ngin pynjam, ngin leh lang kumne. Ngin mane, ngin pynjam la ki jingruh. Kan nongngut ba la lut pyrta jam. Kumno, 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 kumno. Dei ma ngi. Tang te phi, me osngew ïa phi te phi. Kan nongngut ba la lut pyrta jam. Kan nongngut ba la lut pyrta jam. Kam jam kan nongngut ba la lut pyrta jam. Ngam ïohsngew ba pyrta nangne mynta. Bad baroh ba la lut pyrta jam ne. Bad baroh kynti pyrla lut baroh. Ngam ïohi ïa phi kynti ba mynta. Sa shisien wat lehraiñ, wat lehraiñ ngin ong dei ma. Oh, kan nongngut ba la lut pyrta. Bad baroh pyrla lut, bad baroh ngin. Lada shisha ngin la lut pyrta jam. Bad baroh ngin rwai jam ngin pyrta ngin ong wei ïa. Sa shisien nongjop, nongjop ngin pyrta. Hey, hey, hey. Come on, na ka dang sa, come on, ngin ïaroh. Don ne em kiba lehraiñ hangne? Don ne em ba lehraiñ hangne? Phi lehraiñ hangne? Kylli ki para jong phi lehraiñ ne? Kylli, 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 kylli. Phi lehraiñ hangne? Lehraiñ ne? Lehraiñ rem. Lehraiñ rem. Lehraiñ rem. Okay. Come on. Oh, ngin ïa pynkhih, ngin ïa pynkhih, ngin ïa pynkhih, ngin ïa pynkhih. Ngin ïa kren baroh pynkhih ïa ka bor mynta shisha. Kren ïa ki jinglehraiñ ban baroh ngin pynbna. Da ka jingkmen baroh ngin ïa pyrta sa shisien. Oh, ngin ïa pynkhih, ngin ïa pynkhih, ngin ïa pynkhih lang mynta. Ngin ïa pynkhih, ngin ïa pynkhih, ngin ïa rkhie ruh, ha ha. Ngin ïa pynkhih, ngin ïa pynkhih, ngin ïa pynkhih lang mynta. Nga kwah baroh kawei ka hor, wei ïa. Come on, sa shisien, baroh ngin rwai jam. Hey, kiba don na ka liang u Jisu. Kham jam kiba don na ka liang u Jisu. Dei nongjop. Kham jam seh, kham jam pyrta man. Dei nongjop. Seh, seh, kynthei shuwa, kynthei shuwa, kynthei shuwa baroh. Seh, kynthei baroh. Seh, seh, kynthei baroh, baroh jam. Shynrang, shynrang, shynrang. Shynrang nongjop pyrta jop. Dei nongjop. Shynrang baroh pyrta jop. Baroh nongjop dei pyrta. Sa shisien baroh mei ko ho sa shisien. Baroh ngi nong. Shynrang don mynta ha ka liang u Jisu. Kiba don ha ka liang u Jisu. Shisha kiba don ha ka liang u Jisu. Nga kwah baroh ki ti. Once more, once more, once more. Soitan ym don bor ban ïaleh ïa nga. Soitan ym don bor ban ïaleh ïa nga. Soitan ym don bor ban ïaleh. Ïa sngewbha. No, Soitan ym don bor. Sa shisien, rwai jam phi, rwai jam phi, sa shisien. Come on. Twist, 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 twist lang shisha. Twist mynta. Twist lang shisha. Twist mynta. Sa shisien, sa shisien, bro. Oh, ngin ïa twist mynta. Ngin ïa twist lang. Oh, ngin ïa twist. Oh, ngin ïa twist lang. Oh, ngin ïa twist. Oh, ngin ïa twist lang shisha. Baroh nongjop kin pyrta kin kynti ban kin. Sa shisien. Ha, tang ban shad beit. Da kwah shad wan shane. Kata ka dei lang hi. Hangne ta ka daw ka. Kata ka dei lang hi. Hangne ta ka daw ka ban ong ïa phi. Lym da don pa U Trai em ngin myntoi ban shah kano kano ruh. Lym dei ne kata. Lym da don pa U Trai em ngin myntoi ban shah kano kano ruh. Lym dei ne kata. La U Trai em don bad ngi em ngin myntoi ban shah kano kano ruh. Lym dei ne kata. La U Trai em don bad ngi em ngin myntoi ban shah kano kano ruh. Lym dei ne kata. La U Trai em don bad ngi em bad khamtam em dei kata. La ngi em ngim snoh ba U Trai em. La U Trai u pynkmen ïa ngi kano kano la ngim kmen em. Kam lei lei. Ap shuwa, ap shuwa. Ta ka daw. Sa u David phi ta ka daw long mynsiem David ju la ap. Ïaroh ïa U Trai. Ta ka daw. Katno ngut kiba kam lei lei ne jaka shisha. Thikna ïa kata. To katno ngut shisha phi shah kren beiñ bha ba phi shah kri U Trai. Shisha thikna ïa kata. Thikna ïa kata. Katno ngut ba shong. Leh hok. Leh bieit. Shu Jisu, shu Jisu. Sma Jisu. Ha? Phan sa ïa ki u im sbring pham ïa tip phak. Dei em dei kata em? Sa ong kumta em? Phi ong kumno? Pastor ne sa kyrmen palat ne. Nang lah ba phai, nang lah ba. Thikna sa em? Okay, come on, come on. Ngan ong sa kumne. Kren katba kren, beiñ katba beiñ, baroh kiba long kumta kin rah jam. Oh, kren katba kren, beiñ katba beiñ, baroh kiba long kumta, baroh ngin ong. Shisien, kren katba kren, beiñ katba beiñ, baroh kiba long kumta ngin rah jam. Shisien, lada kren kumno kumno, ban dep shato shato, baroh ngin rah jam kin ong lang. La pynsan ïa la jingim. La pynsan ïa la jingim. La pynsan. Shisha la long kumta baroh ngin. Shisien la pynsan ïa la jingngeit baroh ngin ong lang. La pynsan ïa nga na jingngeit. La pynsan ïa nga na jingngeit. La pynsan ïa nga na jingngeit. Nga kyrmen ha u. Nga kyrmen ha u. Nga kyrmen ha u. Jisu bad baroh ngin rah jam ïa la. Okay, sa shisien, sa shisien. Kren katba kren, beiñ katba beiñ, baroh kiba long kumta kin ong jam. Kren katba kren, beiñ katba beiñ, ban dep shato ban long kumno kumno ruh. Shisha, kren katba kren, beiñ katba beiñ, baroh kiba long kumta kin rah jam kin. Shisha kam lei lei. Shisha kam lei lei. Shisha kam lei lei. Shisha kam lei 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 wei la kam lei. Oh kam lei. Tang ni try ni rwai ni. Ai to. Ka ïaroh Trai. Ka daw ngi baroh ngi don ha ka jong ka team. Amen. Ngi mo, lada ki pastor, lada ki nongïalam jong ngi ki la shah kren beiñ. To ngim ong shuh ïa kata, ngin ong shuh U Jisu. U Jisu jong ngi la shah kren beiñ. Haba u shah kren beiñ, u sngap jar beiñ. Haba u shah ñiew beiñ, u sngap jar beiñ. Haduh ka sngi ba u shah pynïap, u sngap jar beiñ. Ki dang mut baroh baroh la kut. Soitan u ong shabas, very good. Ha ka sngi kaba lai. Nto. Bless you, bon. Kynmaw ka bon ïa phi. Lada baroh baroh ki ñiew beiñ ïam, kynmaw. Ha kawei ka sngi phin sa mihpat. Bad nga ong ka, ym dei phi tip phin mihpat haduh. Nga pat kren ïa ka jingmihpat kaba kynja mynsiem. Nga kren ïa khyndew shuwa. Lada la ñiew beiñ ïa phi, lada kren beiñ ïa phi. Ka mih lei, ha kawei ka sngi pat em. Baroh baroh ki ïathuh khana bad tang shaphang jong phi. Baroh baroh ki khana, ki khana khana. Ai shi iti kong ba jingpynduwai barabor. Mynshuwa tang nga sngew shah kren beiñ bha. Hadien ba kin wad ïa phi ban phah duwai ha phi. Amen. Ka daw. Baroh ngi ïa lyngba kata. Pastor. Ma ngi ruh ki rit, ma ngi ruh barit baria ngi ïa kumta. Kumjuh phi ruh kumjuh. Amen. Nga mynta ka mih lei da shah kren ka shah kren ruh ym ju lei. Amen. Namar balei kumto? Namar balei? Namar ba haba ngi don ha ka liang jong u. Haba ngi don ha ka liang jong u. Rada ka jingkmen baroh. Haba ngi don ha ka liang jong u. Haba ngi don ha ka liang jong u. Kumto seh, kumto seh. Kumto seh. Come on, say, say. Haba ngi don ha ka liang jong u. Haba ngi don ha ka liang jong u. Come on. Haba ngi don ha ka liang jong u. Haba ngi don ha ka liang jong u. U Soitan u lei lei ïoh nong la ba baroh ngi. Ta lei. Ta lei. Ïa no. Lada kumta ngin kynthei ngin pynbna. Ta lei la. Ta lei la. Ngin rwai jam da ki jingrwai, baroh ngin rwai jam. Da ki jingrwai ngin ïa rwai mynta. Oh, ngin ong kumno? Ngin pyntip ïa u Soitan ba um lah ïa nga. Sa shisien. Da ki jingrwai ngin ïa rwai mynta. Ngin pyntip ïa u Soitan ba um lah ïa. Um lah, um lah, um. Baroh ngin rwai jam. Ta lei. Ta lei. Ta lei. Ta lei. Kawei to. Ngi rwai kawei ka sur ngi ong. Da ki jingrwai ngin ïa rwai mynta ngin. Sa shisien baroh ngin ong. Da ki jingrwai ngin ïa rwai mynta ngin ong. Kham jam baroh ngin ong. Ngin pyntip ïa u Soitan ba um lah. Twist, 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 ngin ïa. Come on, baroh, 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 baroh. Sa shisien to, kawei ka sur baroh ngin pyntip ïa u Soitan ba. Sa shisien, sa shisien, sa shisien, sa shisien, ma, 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 ma. Hallelujah, Trai. Ki briew ba peit ki nongkhleh bieit sa ïa ngi, ne kumno na. Kano kan pon seng khleh bieit. Ai, just. Ki bym tip lehse kim pat ïoh mad em ki nongkhleh bieit shisha. Nga sngewthuh ïa kata. Nga sngewthuh ïa kata. Nga sngewthuh ïa kata. Hynrei ynda la ïoh mad em. Ynda la ïoh mad te. Ngi sngewthuh katno ka jingkordor kane. Namar ha ka por em ba ngi sakma U Trai em. Ym don mano ba sngewthuh. La U Trai. Tang ka ban phi la ngi leh bieit kumne ruh em. Kiwei ma kren te namar U Trai sngewthuh te ïa nga. U Trai sngewthuh pat te ïa nga leh ïa u. Ngan sngap ïa kiwei. Ngan sngap ïa ki. Ngan sngap ïa ki. Tang ka daw ka ban phi. Kumba la ong mynne nga ngeit phi baroh phi ïa kane ka por da ka jingktah jong U Blei. Phi ïa kane ka por da ka kam ba jong U Blei. Bad sa shisien ngan ban biang dei tang kiba la ïoh shisha ka jingktah na U Trai em kim neh ban shong khop. Kim lah ruh ban shong khop. Ma ki sngewthuh te katno kato ka jingktah em ha ka por ba ki poi ha ka jingim ba kim khat em. Trai leh kam ba em phi tip ne em ta ka daw. Wat ong mynne wat ym pynsangeh ïa nga. Wat ym khang mano mano ruh ngan leh kmen beit. Amen. Ngin rwai da jong thymmai mynta, me long bali bakhraw. Ngin rwai da jong thymmai. Lai lah da jong thymmai ba rwai ka sien em. Me long bali bakhraw, me long bali badonbor, me long bali bañiuh ka jingïaroh baroh. Ngin rwai na ka pom ta. Mon phi ba. Namar kata ngan ïaroh ïa me Trai, ngan ong. Namar kata ngan ïaroh ïa me Trai. Ki rwai jong ngi ong la. Shisha Trai, jingkmen jong me, jingkmen jong me kum ka dawai, dei tang ki bym ki sngewthuh ïa ka. Ka ai bor ka pynkmen bad shisha ka pynkylla. O Jisu, nga ong mynta ngi rwai jong me Trai, ngi ong. Nangne A Trai nga ïeng mynta, ngi rwai jong me. A Trai, ngi long jong ka kyrteng ba pynim, ba pynkhiah, ba pynïeng. Shisha Trai, ngi ïeng ha kyrteng jong me, jingkmen jong me, jingkmen jong me kum ka dawai, dei tang ki bym ki sngewthuh ïa ka. Ka ai bor ka pynkmen bad shisha ka pynkylla. Shisha ngan ïaroh ïa Trai baroh, ngi rwai jong me. Shisha kaba tang lang rwai jong me, ka pong ïa lo. Shisha Trai, ka jingkmen jong me, jingkmen jong me kum ka dawai, dei tang ki bym ki sngewthuh. Ka ai bor ka pynkmen bad shisha. Ïaroh ïa Trai. Kano shisha ba mad ïa ka jingkmen jong U Trai? Hato ka long ka dawai shisha ïa phi? Hato shisha ka long ka bor ïa phi? Nga kwah kham jam ka sur jong phi, phin ïaroh ïa U Trai. Kham jam baroh, ngin ong lang. Ngan ïaroh ïa me A Trai katba nga dang la. Kawei sur baroh, ngin ong lang. Ngan ïaroh ïa me. Ngan ïaroh ïa me. Ngan ïaroh ïa me A Trai katba. Nga kwah phi sngewbha ka sur jong phi, sa shisien rwai jam paidbah jong U Trai, ngin ong. Shisha jingkmen ïa U Trai baroh kawei ka sur. Jingkmen jong me kum ka dawai, dei tang ki bym ki sngewthuh. Nga kwah baroh ngin pynkmen na ka por mynta, ngin kynthih na ka por mynta. Wah, ya, wah, ya, ya, ya. Ka kyrteng ba pynim, ba pynkhiah, ba pynïeng. Shisha Trai, jingkmen jong me. Jingkmen jong me kum ka dawai, dei tang ki bym ki sngewthuh ïa ka. Ka ai bor. Baroh, baroh ngin rwai jam. Haleluia, ïaroh ïa U Trai. Amen. Te kata ngi ïeng ka por mynta shisha da ka burom ka jong U Blei. Ngi ïeng na ka jaka mynta shisha da ka bor ka jong U Blei. Ngi ïeng na ka jaka mynta shisha da ka dawai kaba U Trai u ai ha ka jingim jong ngi. Khamtam eh hapdeng ka jingsngewsih ka jong phi, kaba phi sngewthuh te ba phi tang ma phi shisha ba mad ïa kata. U Trai u long ka bor ïa phi. Phi lah ban ïaroh ïa U Trai kumne. Amen. Ka jingeh, ka jingleh ngin rwai mynta ïa ka bor. Kim long ïa ruh em haba ngin pynbna ïa ka kyrteng U Trai. Ngin rwai na ka por mynta. Haleluia. Ngin mane U Trai na ka por mynta. Haleluia. Me uba isynei, me uba bha shisha, me uba tip jingim jong nga, me ïohi bad mat jingduwai jong nga. Me uba isynei, me uba bha shisha, me uba tip jingim jong nga, me ïohi bad mat sngew jingduwai jong nga. Kum u Bartimaios uba matlah, ngi khot ïa me, ngi ong kumne. Kum u Bartimaios uba matlah, ngi khot ïa me, ngi jingshim ka jong ngi. Uba sngewthuh bad uba tip ïa ka jingim ka jong phi, uba tip bad uba sngewthuh ïa ka jingim ka jong phi. Ha kane ka jaka kum u Bartimaeus, kum uta u Bartimaeus um bym pat lah, u kyrpad, u khot ïa ka kyrteng ka jong u Jisu, Jisu khun u David, isynei ïa nga. Kumta ha kane ka jaka ngin pynbna, ngin ong isynei ïa nga. Jisu khun u David, isynei ïa nga. U Bartimaeus um mat lah, um ïohi. Um lah ban ïohi. Hynrei kata ka jingbym lah ïohi jong u ka pynlong ïa u ban kyrpad, ka pynlong ïa u ban kyang ïa ka kyrteng ka jong u Jisu ha kane ka jaka. Kumta kumjuh ha kane ka jaka ruh, sngewthuh kaei ba phi long bad kyrpad, bad khot, bad kyang ïa ka kyrteng ka jong u Jisu. Kaei ba phi donkam ha kane ka jaka, kaei phi donkam ha kane ka sngi. Kyang ong Jisu isynei ïa nga. Kaei phi donkam, kaei phi kwah, kaei phi donkam. Pynkyang, pynpyrta ha kane ka jaka, Jisu khun u David. Kum u Bartimaeus uba mat lah, ngi khot ïa me, ngi ong kumne. Kum u Bartimaeus uba mat lah, ngi khot ïa me, ngi ong kumne. Kum u Bartimaeus uba, ngi khot ïa me, ngi ong kumne, ngi ong kumne. Kum u Bartimaeus uba mat lah, ngi khot ïa me, ngi ong, Jisu khun u David, isynei ïa nga, isynei ïa nga, isynei ïa nga. Jisu khun u David, isynei ïa nga, isynei ïa nga, isynei ïa nga. Isynei ïa nga. Ngin ong ïa u Basan, me uba isynei, me uba bha shisha. Ngin pyrkhat ïa kaei kaba ngi rwai ha kane ka por, ngin pyrkhat ïa kaei kaba ngi kren ha kane ka por, ngin pyrkhat shisha. Ngin ong me uba isynei, me uba bha shisha. Ne la ki kti pynbna, pynbna ïa ka jingbha ka jong u, pynbna ïa ka jingisynei ka jong u, ka jingim ka jong phi. Ai lut shuh, met bad mynsiem. Me uba isynei. Kane la ki kti ong me uba bha shisha. Me uba bha shisha. Ngin pynbna ngin ong me uba tip. Me uba tip jingim jong nga. Me ïohi, me ïohsngew. jingmane jong nga Trai kam lah ban ïanujor bad kata ka jingngeit ka jong me Jisu. Jingngeit jong me Trai ïa nga haduh kane. Ngim dei hok Trai, ngim dei hok na ka jingngeit ka jong me Trai ïa nga kane. Jingngeit jong me ïa nga kane. Ngin pyrkhat, ngin puson, ngin ong lang. Jingngeit jong me ïa nga kane. Jingngeit jong me ïa nga kane. Jingngeit jong me ïa nga kane. Ngin pynbna, ngin ong Jisu. Jingngeit jong me ïa nga kane. Oh, jingngeit jong me ïa nga kane. Jingngeit jong me Trai. Jingngeit jong me ïa nga kane. Jingngeit jong me ïa nga kane. Trai nga wan ban mane. Oh, nga kner, nga kner ki kti ban pynbna ba dohnud jong me Trai ïa nga namar jingisynei jong me ka khraw kat. Jingngeit jong me Trai, jingngeit jong me Trai nangne nga ïaid bad nangne Trai nga pynbna ba me kynmaw. Oh, me kynmaw. U kynmaw, Jisu u kynmaw. Ba pynbna ba me kynmaw ïa. Oh, me kynmaw ïa. Trai, me kynmaw ïa. Trai. Jingisynei jong me khraw katta katta. Jingngeit jong me Trai nangne nga ïeng bad nangne Trai nga pynbna ba me kynmaw ïa nga. Ngi kner ki kti, ngin pynjam ïa ki sur, ngin ong me kynmaw. Me kynmaw ïa nga. U Jisu u don ha kato ka jaka kaba phi don. Ha kane ka por u don ha kato ka jaka kaba phi don. U don ha kato ka jaka kaba phi don. U ktah bad nga. U ïeng syndah, u ïeng ha khmat jong phi. Kane lei kti. Pynbna, pynbna. Pynlong marwei. Pynlong marwei. U don U Jisu ba nang bad phi. Sngewthuh ïa ka jingdon ka jong u ha kato ka jaka. Sngewthuh ïa kato ka jingdon ka jong u ha kato ka jaka kaba phi don mynta. U don. U don. U don ha kato ka jaka. O jingïeit jong me ïa nga ka mih. U don ha kato ka jaka bad u ong, jingïeit jong me ïa nga ka mih. Sngewthuh ïa kato ka jingdon ka jong u. Jingïeit jong me ïa nga ka mih. Lada phi leh kaei kaei ruh ha kane ka por mynta, u don ha kato ka jaka. Jingïeit jong me ïa nga ka mih. O Jisu, jingïeit jong me ïa nga ka mih. O jingïeit jong me ïa nga ka mih. O jingïeit jong me ïa nga ka mih. O Trai, jingïeit jong me ïa nga ka mih. U don, u don. Jingïeit jong me ïa nga ka mih. O jingïeit jong me ïa nga ka mih. Trai, nga wan ban mane. O nga kner ki kti sha me. Don u pynwan haba kynmaw jingpang jong me, A Trai, ïa nga. Jingisynei jong me ka khraw katta katta. O jingïeit jong me, Trai, nangne nga ïeng bad nangne, Trai, nga pynbna ba me kynmaw ïa nga. O me kynmaw, o kynmaw, me kynmaw ïa nga, A Trai, nangne nga pynbna ba me kynmaw ïa nga. Me kynmaw ïa nga. Me kynmaw ïa nga. A Trai, ngam shym lyndet ïa nga. Tang ba ki syrngiew ong, me kynmaw ïa nga. Ngin pynjam, ngin pynbna. Me kynmaw ïa nga. Me kynmaw ïa nga. A Trai, nangne nga pynbna ba me kynmaw ïa nga. Me kynmaw ïa nga. Me kynmaw ïa nga. A Trai, ngam shym lyndet ïa nga. Me kynmaw ïa nga. Trai Jisu, ngi ainguh Trai me. Ngi ainguh Trai ba me me kynmaw, ngi ainguh Trai ba me me don ha kane ka jaka. Ngi ainguh. ka burom ka jong me Trai kaba wan hiar ha kane ka jaka kaba don bad ngi Trai ha kane ka por. Ngi tip Trai ba me me kynmaw. Jingisynei Trai ka jong me ka khraw katne. Ngi pynbna Trai, ngi shu pynbna bad ngi pynbna Trai ïa ka jingkhraw ka jong me, ka kyrteng ka jong me Trai. Ngi ainguh Trai ïa ka sangti ka jong me, ïa ka burom ka jong me. Ngi buh ruh, ngi buh te ruh Trai ïa kane ka por baroh. Ngi ainguh ïa me, A Trai. Ngi ainguh ïa kane ka por ba me diang hun ïa ka jingmane bad ka jingïaroh ka jong ngi keiñ, A Trai. Ba me don hapdeng ki jingmane jong ki paidlang ki jong me. Bad haei ka don ka jingdon ka jong me, hangta don ka jinglaitluid, hangta don ka jingkylla, hangta don ka jingthaw thymmai keiñ. Ngi tip, A Trai, me la ktah lypa, A Trai, ïa ngi. Namar ha ka presence ka jong me kita ki kynjri kiba teh kiba khum, la ki dei ki kynjri jong ki jingkhuslai, ki kynjri jong ka jingpang, ki jingshitom, ne la ki dei ki kynjri kiba ha kano kano ka bynta kaba teh, ki la long noh, kiba la law noh na ngi. Namar ka presence ka jong me, A Trai, ka pynlong ïa kata. Ngi ainguh, Trai, ha kane ka por ïa ka presence ka jong me ha kane ka por kaba mynta, ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Amen bad amen. Ngi lah ban shong ha kane ka por ha ka jingdon ryngkat ka jong U Trai. Ngin ïa poi sha kawei pat ka bynta ba ngin shakri ïa U Trai lyngba ki jingai ki jong ngi. Kane ruh dei ka bynta jong ka jingmane ïa U Trai keiñ. Ngin long thik kum kata ka briew kaba la wanrah, kaba bha tam eh ban ai. Kata ka ar damli ka jong ka keiñ, ka la ai lut sha U Trai, ka ai da ba best sha U Trai. Ai kane ka por une u symbai haba ngi bet. Un dei u symbai uba bha tam eh na ka liang ka jong ngi ïa kaba ngin ai. Kam dei kaba katno, hynrei ka dei kaba kumno ba ngi wan ban ai keiñ sha ka kam ka jong U Trai keiñ. Namar U Trai u peit ïa ka dohnud haba ngi wan ban ai. Ha kitab Deuteronomy ka ong, wat ju wan ha khmat jong U Trai da ka kti thylli keiñ. Ngim wan da ka kti thylli ha kane ka por ha khmat ka jong U Trai keiñ. Ngim wan tang ban diang, hynrei ngi wan ïa ka ban ai ruh ban ong, Trai, une u dei u symbai ba ngi bet na ka bynta ka hima ka jong me, ban pynïar ïa ka hima ka jong me keiñ. Ha kane ka por ngin lum ïa ka jingainguh, shuwa ba ngin ïa lum nga khot ïa i rangbah Bah Wanstep ha kane ka por mynta ba in duwai, in pynkyntang ha kane ka por ïa kane ka jingainguh, bad nga kyrpad ïa ki usher sngewbha kin ïeng ha ka jaka ka jong ki. Bad hadien jong kata nga aiti biang sha ka worship team ban nang ïalam ïa ngi sha ka jingmane. Ka ngin duwai. Ko Pa jong ngi ba ha bneng, ngi wan ha khmat ka jong me ha ka kyrteng U Jisu, na pdeng Jisu Khrist. Trai, ngi wan ïa ka ban ainguh keiñ ko Pa Trai Jisu, ba Trai ba ngi ïoh ïalum lang kumne ba katne ko Pa Trai, ban ïoh ban kyntiew ïa ka kyrteng kaba im ka jong me ko Pa Trai. Ngi ainguh ïa me ko Pa Trai ïa ka presence ka jong me ko Pa Trai, ka jingim ka jong ngi iwei pa iwei ko Pa Trai. Ngi ainguh ïa me ko Pa Trai, kaei kaei baroh ko Pa Trai dei ka jingpynlum ka jong me ko Pa Trai, ka dei ka jingteh song ka jong me ko Pa Trai Jisu. Ngi ïoh ko Pa Trai ïa ban pynkhraw ïa ka kyrteng ka jong me ko Pa Trai. Hooid, ba ïoh mad shibun ïa ka jingkyrkhu lyngba ka jingroh ka jingmane kaba dei kaba kynja mynsiem ko Pa Trai. Ngi ainguh ïa me ko Pa Trai. Hooid, shi bynta ko Pa Trai ba ngi ïoh ko Pa Trai ba ngin wan sha kane ka jingshakri ba ngin ïoh ban bet ruh keiñ ko Pa Trai Jisu, ïa kata ka jingai ka jong ngi keiñ ko Pa Trai. Ngi ainguh ïa me ko Pa Trai. Namar ka ktien jong me me ong dei ma me uba ai ngi ka bor keiñ ko Pa Trai, ka ban kamai spah ko Pa Trai. Hooid, kine ki spah ba ngi don baroh ka dei ka me me ai keiñ ko Pa Trai. Hooid, ba ngi ai ba kumno ngi ai keiñ ko Pa Trai Jisu, ba Trai ba ngin ai shisha ko Pa Trai, kum kata ka kynthei keiñ ko Pa Trai kaba ai tang ar damli keiñ ko Pa Trai, wat la kata ka jong ka dohnud ka jong ka keiñ ko Pa Trai, ai ka kam shym la bynnud keiñ ko Pa Trai. Kumjuh keiñ ko Pa Trai ruh ngin ai keiñ ko Pa Trai Jisu, ba Trai. Namar me me khmih keiñ ko Pa Trai ïa kata kaba bet keiñ ko Pa Trai da kata ka dohnud, ym da kaba sngewsih lane pynbor keiñ ko Pa Trai, da kata ka jingkmen keiñ ko Pa Trai. Nga ngeit keiñ ko Pa Trai Jisu, ba Trai. Hooid, nga ngeit haba ki noh sha kane ka jingpla ka jingainguh keiñ ko Pa Trai, nga ngeit men kyrkhu noh ïa ki, ki ko Pa Trai Jisu Khrist Trai. Da ka jingkyrkhu kaba bha tam ïa ka jong me ko Pa Trai. Nga ngeit ko Pa Trai Jisu Khrist Trai. Hooid ïa ki bym shym ïoh ban noh ruh ko Pa Trai. Men kyrkhu ruh ma me ko Pa Trai ha ki lyngkha ki jong ki, ha ka jingtrei ka jong ki, ha kano kano ba ki leh ko Pa ka jingkyrkhu kaba bha tam ka jong me ko Pa Trai. Hooid ki don kine kiba ïaid ruh ha kata ka nemsniew ko Pa Trai. Nga ngeit ko Pa Trai haba ki bet ko Pa Trai. U Isak u bet ko Pa Trai, hooid ha ka nemsniew u ïoh ïa kaba 100 shah ko Pa Trai. Nga ngeit ba ngi uwei pa uwei ngin ïoh ïa kata kaba 100 shah ko Pa Trai. Me ong ko Pa Trai, uta uba bet bad uta uba ot un ïoh kajuh ka nong. Nga ngeit ko Pa Trai Jisu Khrist Trai. Hooid Trai ngin ïoh ïa kata ka nong kaba me ai ko Pa Trai Jisu Khrist Trai. Namar ngi tip ba kata ka nong kaba bha bad kaba janai ka wan tang na me ko Pa Trai Jisu Khrist Trai. Nga ngeit ïa kata ko Pa Trai. Me da kyrkhu ruh ko Pa Trai Jisu Khrist Trai ïa ka longïing jong ki baroh ko Pa Trai Jisu Khrist Trai. Men sneng ko Pa Trai. Malki-3 ko kawei me ong ko Pa Trai. Men theh noh buk buk ïa kata ka jingkyrkhu ba ym don niam jaka shuh ko Pa Trai. Men sneng ruh ïa uta u nongmynduh ko Pa Trai. Nga ngeit men sneng ma me ka jingpang ka jingkhrew ko Pa Trai Jisu Khrist Trai. Baroh men sneng ma me ko Pa Trai. Ki long kiba bhah ko Pa Trai. Ha kano kano ka aïom ba ki, ha kano kano kata ka nemsniew ba ki ïaid men kyrkhu ma me. Nga ngeit ba kata ka jingkyrkhu ko Pa Trai. Ki sing samla ki kyrduh ki shah thngan. Ri kata kaba shynna ma me kin ym kyrduh ïa kata kaba bha ko Pa Trai. Ba kata ka jingbha ba ka jingsdei ka jong me ko Pa Trai. Ha kine ki khun ki jong me ko Pa Trai. Nga ngeit kane ka jingai jong ngi ko Pa Trai ka da long kaba ban leit ban knieh kynthet ïa kita, hooid shu Juda me ong ko Pa Trai ban leit ban knieh kynthet lyngba kane ka jingai ka jong ngi ko Pa Trai. Ba ngin ïoh ban knieh kynthet noh ïa kita ki mynsiem ko Pa Trai. Na kata ka ding ko Pa Trai ban pynïap ïa ka bneng ko Pa Trai. Ïa ka jingainguh ka jong kane ka ministry ko Pa Trai. Ka don ïa kata ka bynta ko Pa Trai Jisu Khrist. Nga ngeit ko Pa Trai Jisu Khrist Trai. Ka dei ka jingai nga da pynkyntang ruh ko Pa Trai Jisu Khrist Trai. Ha ka kyrteng Jisu Nongpynim jong ngi Jisu Khrist. Amen. Sa kaei ngan sngew sarong hato ka jingleh la jong ban pynhun ïa ngi. Lymda dei namar U Trai bad ka snam ba u la ai ban pynhun ïa ngi. Sa kaei, sa kaei ngan sngew sarong hato ka jingleh la jong ban pynhun ïa ngi. Lymda dei namar U Trai bad ka snam ba u la ai ban pynim ïa ngi. Ngi phla ban shong ha kane ka por kaba mynta keiñ. Ha ka jingdon ryngkat ka jong U Trai keiñ. Katba ki khynnah ki dang leit ha ki klas ki jong ki. Ngi kwah ruh ban pyntip ha kane ka por ngi ju don ïa ka jingïaseng ha kane ka jaka man ka sngi Balang ruh ha ka por janmiet 5 baje. And this is also for us to take opportunity to remind you that we have service here in the evening of Wednesday. Kumjuh ruh man ka sngi U Blei ha ka por 5 baje janmiet. As well as Sunday evening at 5. Ha ka sngi Saitjaiñ naduh ka por mynstep ngi don ïa ka jingshakri. At Saturday morning at 8 we have prayer service. Kata ka dei ka jingïaseng duwai ha ka por mynstep 8 baje, 2 baje jingïaseng jong ki khynnah bad ha ka por 5 baje ngi don ïa ka jingïaseng samla ne kiba dang sngew samla ngi wer ïa phi ba phi lah ban wan ban join bad ngi lem bad kita ki jingshakri keiñ. At 2 in the afternoon on Saturday, we also have kids service, Kidzo, and in the evening at 5, then we have the youth service, so everyone is invited for the youth service as well. Kumjuh ruh ngan shim ha kane ka por ïa ka ban pyntip sha phi. And we'd also like to remind you ba ngin don ïa ka Healing Festival naduh ka 10 haduh ka 17 tarik jong u bnai September. This coming, in the month of September, we are having the Healing Festival. Bad 10 haduh ka 12 tarik ngin ïa don ha kane ka jaka ha ka por janmiet, kata ka dei ka sngi U Blei, ka sngi nyngkong bad ka sngi ba ar. On the 10th, 11th and 12th, we would have our service here, that is on Sunday evening, Monday evening and Tuesday evening. Bad naduh ka 13 tarik pat. And on the 13th onwards, haduh ka 17 ngin don hangtei hapoh madan Polo. Till the 17th of September, we have the services at Apollo Ground. Ngi wer ïa phi ban ïa wan ban ïasnoh lang bad ka jingshakri keiñ ba ngin long hangne bad kumjuh ruh hapoh madan Polo. I would like to invite all of you to please come and join us to serve God here at Nongthymmai as well as Polo Ground. Lada phi dei na kano kano ka jaka ba phi dei nga peit ha kane ka por mynta. And if there is anyone watching us right now, phi lah ngi wer ïa phi ba phin wan sha kane ka jingshakri. So we invite you as well to please come and join us for the service. Bad ha kane ka kynti ngi pynlong ruh ïa ka seminar keiñ. And this time we also have seminars to be conducted. Kata kan long 13, 14 bad 15 tarik. That is on the 13th, 14th and 15th. Ka dei ka sngi Balang, sngi Palei bad sngi Thohdieng. Wednesday, Thursday and Friday. Bad ka bai register na ka bynta jong ka seminar. So you can register for the seminar. Ba ngin tip ba katno ngut ba kin wan. So we can understand how many of you would be joining us. Namar ngin ym long hapoh ka main hall, na ha ka main stage ba ngin ai ka jinghikai ba ngin lah ban pynkhreh ïa kata ka jaka jong ka seminar. Because this will not be at the main ground where we are going to have our service, healing service. Te dei namar kata nga kyrpad ïa phi ba kwah ba phin wan sha ka seminar kita ki lai tylli ki sngi, phi lah ban register keiñ. So therefore, we'd really love, would be glad if you come and join us for the seminar. So please register yourself so we know how many of you are joining. Ka da long ka jingkyrkhu ïa phi ba ka seminar kan sdang naduh por mynstep 10 baje haduh 2 baje. And the seminar will be in the morning, 10:30 till up to 2 in the afternoon. Bad nga ngeit kan wanrah ïa ka jingkyrkhu bad khamtam eh ïa ka jingtip na ka ktien ka jong U Blei. And we believe this is going to bring blessings into your life and as well as knowledge of the Word of God. Bad ha ka 16 tarik ngin don ruh ïa ka jingïaseng Kidzo, na jingïaseng jong ki khynnah ha ka por mynstep 10 shiteng. 16th of September, morning of Saturday, we have Kidzo program, 10:30 in the morning. Ngi kyrpad ïa phi ki kmie ki kpa phi lah ban wan ïalam lang keiñ. So would like to request all of you parents to please come and not only bring your children, but please join them as well for the service. U Trai un kyrkhu ïa ngi lyngba kane ka jingpyntip. The Lord will bless us with these announcements. Ngin ïa phai noh sha ka ktien ka jong U Blei, ngin ïa thap kti keiñ na bynta kine ki praise worship team keiñ ha kane ka por mynta keiñ. So let us give a big hand for all these praise and worshippers. Phin ïa khublei ïa para marjan jong phi, ong ïaroh ïa U Trai. And greet your neighbor, say, "Praise the Lord." Ong sngewkmen ban ïohi ïa phi ha kane ka jaka. I'm glad to see you in this place. Amen. Amen. Ïaroh ïa U Trai. Praise the Lord. Trai shisha u long uba bha. The Lord is really good. Dei em? Phi shem ne em ka jingbha jong U Trai? Have you felt the goodness of God in your life? Katno ngut na phi phi sngewthuh ïa kaei kaba U Trai u leh? How many of you understand what God does? Amen. Amen. Ai nguh ïa U Trai. Thank the Lord. Ba U Trai jong ngi u long shisha uba bha. That our God is good. U Trai uba dap da ka jingisynei. God is filled with mercy. Hynrei u dei U Trai. But it is God. Ba kita ki jingtrei ki jong u. That his works. Teng teng ki don ki bynta ba ngi ngim lah ban sngewthuh. are as such that we do not understand. Nga kwah ban kren ïa kane ka phang ha kane ka sngi keiñ. So this is what I'd like to share with you on this day. A Trai, ngam sngewthuh ïa kaei kaba me dang leh. Lord, I don't understand what you're doing. Trai, ngam sngewthuh te Trai kaei ba me dang leh. Lord, I really do not understand what you're doing. Kane dei ka jingkylli jong uwei na ki shakri ki jong U Blei. And this was one of the question by the servant of the Lord in the Old Testament. Ha ka Testament kaba rim. U dei uwei na ki minor prophet keiñ. And he was one of the minor prophets. 12 ngut ki don ki minor prophet ha ka Testament barim. In the Old Testament, you'll have 12 minor prophets. Bad kane ka dei, une u dei uba phra ka kitab jong u ba la thoh. And this is the eighth book written among the minor prophets. Bad ngin kren ha kane ka sngi shaphang u Habakuk. And we'd like to share with you about Habakkuk. U Habakuk keiñ. Habakkuk. Une u dei u shakri jong U Blei, une u nongïathuhlypa jong U Blei. And this was the prophet of the Lord. Ba u la wan, u la thoh ïa kane shuwa ba ki khun Juda kin shah ïalam mraw noh sha ri Babilon. And this was written before the time when the Judas were taken into captive to Babylon. Hooid, u Mika bad Nahum ki la ïa batai lypa ïa kata. Micah and Nahum had already spoken about it earlier. Hynrei u Habakuk ha kane ka jaka. But Habakkuk in this place u don ka jingïakren bad U Blei. had a word with God. U ong, ngam sngewthuh A Blei ïa kaei kaba me dang leh keiñ. And he said, "Lord, I don't understand what you are doing. Ngam sngewthuh ïa kaei kaba me dang leh. I really don't understand what you're doing." Ba ngan ong phi, um dei tang u Habakuk, hynrei nga bad ma phi ruh ha kine ki sngi ngim sngewthuh shuh. And I like to tell you that it is not Habakkuk, but it is you and me who don't understand what he's doing. Ngim sngewthuh shuh ba ki briew ki long kiba kumno ha kine ki sngi keiñ. We don't really understand how are people these days. Nabar ki pyni riewblei hynrei shapoh kim don ei ei ka jinglong riewblei. From the outside, they may show that they are very spiritual and godly, but from the inside, they're not. Hei ba ngi ïa peit ba ki briew kim don shuh ïa kata ka jingsngew para briew. Where we see that people do not have humanity left in them. Hei ba kawei ka jaitbynriew ka ïaleh bad kawei ka jaitbynriew. Where a nation is standing against one nation. Ngi ïohi ha kine ki sngi keiñ, hei ba ki briew jaka ban mane ïa U Blei ba im, hynrei ki la thaw blei da ki spah ka jong ki. And we see where people have created their own hundreds of gods instead of worshipping the God alone. Bad hei ba ngi ïohi ba ki briew, kata ka jingbrai jong ki briew ka la jur katta katta keiñ. And we have seen how the lust of these people are really increasing these days. Ka Baibl ka ong na ka shithi sha ki nong Kolosai ngin brai ïa kiei kiei kiba haneng. For the word of God tells us from Colossians that we should lust the things of the heavenly. Hynrei mynta ngi don ki brai kiba bun bah. But these are the days we have various lusts of the flesh. Um dei tang ba brai ïa ka kynthei ïa u shynrang ne shynrang ïa ka kynthei. Not just the lust between a male and a female or a female and a male. Hynrei ngi ïohi ba bun kiwei pat ki jait brai ngi don keiñ. But now we also have various other lusts left. Bad kane ka dei kaei kaei ki sngi kaba ngi nang im keiñ. And these are the days we are living in. Hei ba u briew u ïathoh bad u mrad. Where a man is having relation with an animal. Ne ka briew ka ïathoh bad u mrad. Or a woman having relations with an animal. Hei ba ka don ka jingïadei bad kita kiei kiei kiba long kaba ym lah shuh ban pyrkhat kaei kane kaba dang jia ha ka sla khyndew keiñ. And these are the days that we do not understand what is happening right now on earth. Hei ba kita ki khun bynriew ki ïa poi ban ïa shongkha keiñ. Where people are also having physical relations with dolls. Kata ka dei ka pyrthei kaba nga bad ma phi ngi im. So this is the world that we live in. Ba ngim lah ban sngewthuh kaei kaba jia keiñ. We are not able to understand what's happening. Ym ithuh shuh uno u dei u shynrang bad uno u dei kynthei. We don't really recognize who is a man, who is a woman. Da peit i long shynrang hynrei da kren long kum kynthei. When you look at them, you identify them as women, but when you listen to them, their voice is like of a man. Teng teng da peit nadien da ni i kop kynthei samla da poi sha khmat da, wow, ka tymmen. When you look at a woman from behind, she might look like a young woman, but when you look from the front, she's an old woman. Um ithuh shuh ïa ka kyrta namar u briew ba 80 snem ruh shu ïoh dang ïong. You don't really identify somebody of their age as well, because even at 80, their hair are still black. Um sngewthuh shuh ka pyrthei kaba ngi ngi im. You don't understand what the world we live in. Pyrthei bym kwah ban tymmen shuh. The world which does not want to grow old. Pyrthei kaba shu kwah long khynnah sah. A world which wants to stay youthful. Ka pyrthei kaba hei ngi da peit tang ka bor mariang ngim lah ban sngewthuh. A world where we don't even understand the atmosphere. Hei ba kane ka jylla jong ngi ka dei ka jaka kaba khriat mynta ka jingshit la long palat. Where our state have always experienced cold climate, but nowadays we are experiencing humidity. Hei ba dei ka jaka shit shu slap beit shu shlei um shu kaba la long palat sha kata ka jaka phi da peit sha ki thaiñ north. And in states where there are cold, where it's always hot, nowadays you'll have, Hei ba phi peit sha Europe ka dei ka jaka kaba khriat hynrei mynta ka shit palat. But now even Europe, which always was a cold country, now it's really hot. Ngim sngewthuh shuh kaei kaba jia ha kane ka pyrthei. So we don't understand what's happening in this world. Ngi don kane ka jingkylli, A Trai, ngam sngewthuh, te Trai kaei me nang leh? And we too have this question, Lord, I don't understand what you're doing. Ngim sngewthuh shuh da ka jingpyrkhat jong ngi. I don't understand with my mind. I don't understand. Ngim sngewthuh shuh ki kyrteng jait jingpang kiba mih ha kine ki sngi keiñ. And we don't even know about the names that are coming up, which are diseases or sickness. Tang 20 ne 30 snem mynshuwa ngim ju ïohsngew kane ka jingpang depression, mynta ba la shu palat baroh, khynnah rit ruh nga don depression. 20 to 30 years earlier, we did never heard of depression, but now even young children have gone through depression. Ngim sngewthuh shuh kaei kane kaba jia mynta. We don't understand what's happening right now. Kaei, A Trai, me nang leh ha kane ka pyrthei keiñ? What are you, Lord, doing right now? Namar u Habakuk u don ïa kane ka jingkylli keiñ. And Habakkuk had this question. Bad arsien u kmuh ïa kane ka jingkylli ïa U Blei. And it was twice that he asked God. Namar um sngewthuh shuh ha kane ka jaka keiñ. For he did not understand. Ei, ba kiwei pat ki nongïathuhlypa hapoh ka Testament kaba rim. Where other prophets in the Old Testament. Hei, ba ki ïeng ban ïasaid na ka bynta kata ka jaitbynriew ka jong ki ha khmat jong U Blei. Stood up before God to pray for their nation, for their people. Lane ki wanrah ïa kata ka kyntien na U Blei sha kita ki jaitbynriew. Or where they brought the name of God to their people. Kumba u Jonah u la rah ïa ka ktien ka jong U Blei ha Nineveh. Just like Jonah did in Nineveh. Phi kynmaw Habakuk la thoh hadien ba ka Nineveh la shah pynjot. And it was then that Habakkuk came about and wrote after Nineveh was destroyed. Kumba u Nahum la dep ïathuhlypa. As Nahum had already prophesied. Hei, ha ka por Jonah, ka ktien ka jong U Blei ka ong ka Nineveh ka kylla kaba mut. Where Jonah says that Nineveh came into repentance. Hynrei phi da peit ïa ka kitab Nahum, ka Nineveh ka shah pynjot. But in Nahum, we would see that Nineveh was destroyed. Bad u Habakuk u mih ha kum kata ka por keiñ. And Habakkuk came about in these times, U ong, ngam sngewthuh kaei, A Trai, me nang leh. Saying, I don't understand, Lord, what you're doing. Lada phi peit bad nga hangne ka por na ka ktien ka jong U Trai, lada phi don ïa ka Baibl, na ka kitab Habakuk ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba nyngkong ter ter. Let us read from Habakkuk chapter 1, verse 1 onwards. Ka ong kumne. Kata ka jingkit kaba u la ïohi u Habakuk u nongïathuhlypa. The burden which Habakkuk the prophet did see. Kata ka jingkit kaba u Habakuk u nongïathuhlypa u la ïohi. The burden which Habakkuk the prophet saw. Kane ka jingkit te. It was a burden. Kaei kata ka jingkit? Now, what was that burden? U ong kumne. He said, A Trai, slem katno ngan pyrta bad men ym sngap? He says, Lord, how long shall I cry that you will not listen? Nga pyrta jam ha me namar ka jingleh jubor, me te men ym pynim. I cried out loud, even cry unto thee of violence, will you not save? Balei ba me pyni ha nga ïa ka jingbymman bad me shu khmih ïa ka jingkiat? Now, why do you show me iniquity and cause me to behold grievance? Naba ka jinglute bad ka jingleh jubor ki don ha khmat jong nga, don ruh ka jingïania bad ïa ka jingïaprat ka mih. For spoiling and violence are before me, and there are that raise up strife. Namar kata ka la pyntud ïa ka hukum bad ïa ka jingbishar kam mih paw lano lano. Therefore the law is slack and judgment does not never come out. Ïano ïano ka mih, to ïano no, ïano ïano. Naba u bymman u ker tawiar ïa u bahok, namar kata ka jingbishar ka mih paw kaba la pynbakla. For the wicked does compass about the righteous, therefore wrong judgment proceeds. Ka Baibl ka ong hangne ba u Habakuk u ïakren bad U Blei. Bible tells us here that Habakkuk spoke to God. Ka jingmut ka kyrteng jong u kaba mut wrestler. And the meaning of Habakkuk is a wrestler. Kaba mut uba ju ïaleh. It means somebody who wrestles. Hynrei hangne u Habakuk um ïeng ïaleh namar bad ki briew. But here Habakkuk doesn't stand to wrestle somebody. Hynrei u don ka jingïaleh bad U Blei. But he has a wrestle with God. U don ka jingkylli ban kylli na U Blei. He has a question to ask God. Ngam tip ma phi ruh ba don hangne ka jaka ne ba dang peit. I don't know who among you seated here or watching us. Phi don ïa kane ka jingkylli. You have this question. Ba ong, A Trai. Saying, Lord, ïa ka jingbishar jong me la pynbakla. Your judgment have been spread. Mem ïohi katne jubor ka don ha man ka jaka. Where force is in every place. Kawei ka jaitbynriew ka ïaleh jubor bad kawei ka jaitbynriew. And there is violence against nations. Uba dang riewspah u ïaleh jubor bad kawei ka jaitbynriew. And there is violence against nations. Uba dang riewspah u dang riewspah, uba dang duk u dang duk kein. A rich is growing richer and a poor growing poorer. Hei, ba para briew ngi don beit ka jingïaprat kein. Where people are not in peace. Nangno ba ngi wan? Now, where do we come from? Kata ka mih kata ka jingïaprat kein. And there comes division. La ka dei na ka bynta ka jingïaseng kaba ngi leit ka don ka jingïaprat. Be it their divisions among the Ngi ong ka jingïaseng jong nga ka kham bha ban jong ite. Or we say, "My congregation is better than theirs." Ka ïing jong nga ka kham bha ban ka ïing ka jong phi. Or, "My family is better than your family." Kum kita ki jingïaprat. And these are the divisions. Bad ka jingbymhok ka bymman byllian kein ha kine ki sngi. And iniquities are growing more and more. Ba ka Bible ka ong. The Bible says, Ha ki sngi ba khadduh. In the end times, Ki jingïeit jong ba bun kin man khriat. Many of their love will grow cold. Bad ngi ïohi ïa kata ha kine ki sngi kein. And we are experiencing these. Hei ba u tnga u don la ka jong ka tnga ba ka dang armet kein. Where a man has his wife who is pregnant. Hynrei u leit ban ïadon bad ka jingïadei bad kawei pat ka kynthei. But he still goes and have relation with another woman. Um don shuh ka jingïeit na ka bynta ka tnga lane ita i khun ba dang pun kein. He does not have love for his wife or the baby she's conceiving. Um don shuh ka jingïeit ban ïasngewthuh iwei iwei. There is no love to understand one another. Bad kumba u Habakuk u buh ïa ka jingkylli, nga ngeit ma nga ma phi ngi don ïa ka jingkylli. And like Habakkuk questions, you and I are questioning. Bad ngi buh ïa kane ka jingkylli. And this is the question. Slem katno, A Trai, ngan pyrta ha me? How long, Lord, shall I cry up to you? Sa katno, A Trai, men sngap jar? How long, Lord, you'll be silent? Ba bun na phi phi sngew ba U Blei u sngap jar na ka jingim jong phi. Maybe these are the times you say the Lord is silent in your life. Phi duwai phim ïoh jubab. You are praying, but you don't have any answer. Phi duwai da ka ïing ba ka ïing jong phi kan kylla, hynrei phi ïohi ba ka ïing jong phi ka dang bymman man, dang bymman man ka sngi. You pray that your family will come into repentance and be in faith, but you see that your family is not changing anywhere. Phi ïohi ba kata ka shnong kaba phi sah, phi duwai, A Trai pynkylla. You see that the community you live in or the village you live in, you want changes in it, but they are not repenting. Hynrei phi ïohi ba ka jingsniew ka dang bun. But you see these unlawfulness are growing more. Katba dang ïaleh pyrshah ïa u drugs, peit mynta drugs katno ka jingroi. The more we are standing up against, preaching against the drugs, the more drugs are growing. Peit ki dukan kiad ki mih man ka sngi. Look at these wine stores coming up every day. Ki thaba bha. How attractive they look. Hei ba ngi dang duwai ba kin ïalait. Where we want them to get away. Hynrei mynta ngan ong ïa phi, phi da ïohi ïa kita ki wine store ba bun la shong da ki kynthei ban die ka kiad. But now you'll see more and more wine stores coming up and girls sitting there. Ïa kito kiba ïeng ha surok kiba die ka kiad lieh ngi ong ka nongdie kiad. Where we see women standing on the roads and the streets selling these alcohols. Hynrei mynta ha ki wine store don da ki kynthei, phin ong kumno pat ïa ki. But now you'll see in wine store you have these females who are seated there. Haba phi da leit ha ki restaurant kiba heh ba heh ki wan da ki kynthei ban sam kiad. Hei ba ngi phah ïa ki khun ba kin leh hotel management, haba kut ki leit die, ki dei tang ki nongsam kiad ha ki hotel ba heh ba heh. Where we send our children for hotel management, but in the end they go to hotels and serve drinks. Ngi sngewsarong ba i khun jong ngi la pyndep. We are proud that our children have completed. Ngim tip ka kam aïu pat ki leh. But we don't know what they are doing. Ki sam kiad kein. They are offering alcohols. Ngi don ka khmat hynrei ngi long bym lah. We have eyes, but we are blind. Kumba long ha ka por jong Habakuk. Just like in times of Habakkuk. Ngi ong namar ym don kam de Blei. And then we say we don't have any work. Ha kine ki sngi nga ïohi ïa kane khyndiat, ka don na kawei na ki news channel ki pyni. This is what I have seen lately in some news channel. Ba ki ïa interview ïa kita ki kynthei ba die met. Where they were interviewing these prostitutes. Ki khlem pyni ïa ka dur, ainguh ïa U Blei ïa kata. They did not show, they blurred their picture. Bad ki kylli, balei phi trei kane, balei phi trei kane ka kam? And this person asked these ladies, "Why are you working such a work?" Bad phi tip ruh ha ka ri India kane kam dei ka illegal. And you know that in India, prostitution is not illegal. Ki ïoh da ka bor na ka aiñ. There is a law for them. Phim lah ban shu leh kulmar ïa ki. Now you cannot just force them. Ba la kylli ki, balei phi trei kane ka kam? Now when they were questioned, "Why are you doing this work?" Ki ong ban bsa ïing. They say, "Because we have to feed our family, to send our children to school, Ban pyndap ha ïing. to fulfill the needs of the family." Pyrkhat kat kane ka jingpoh mynta kane ka jaitbynriew jong ngi. Now imagine how low has our community gone to. Ban pyndap ïa ka ïing hap die da ka met kein. To feed their family, they have to sell their flesh. Kam pat ju jia mynshuwa kumne. It has never happened before. Ban long kumne kein. To be like this. Ym dei ba die met tang da ki kynthei, hynrei wat u shynrang u die la ka jong ka met, ngi don ha kum kata ka jylla mynta. Now we are in such a state where not just a woman sells off her body, but even a man is doing the same. Ngi lah, ngi ïohi ïa ka pop kein. And we see the sin. Hei ba ki Khristan pat ki ïa shlur para ma ki. But in the other hand, you have Christians who are against one another. Ba lada kylli ïa kito ki kynthei die met. If you ask these prostitutes, Phi dei Khristan? "Are you Christian?" Kin ong beit hooid, nga ngeit. I believe they will say yes. Namar la kha ïa ki ïa ka ïing Khristan. Because they were born in a Christian house. Wat kata ka dei ki don ma ngi ha kane ka jylla jong ngi kein. And this is happening in our state. Ngi ïohi kum kata. We see this. Ngi pyrkhat kumno ko. Now, how do you think? Ki ong ban pyndap ïing. To fulfill the needs of the family. Da kylli ïa ki ha ïing jong phi ki tip. When they were asked, "Do your family know about it?" Ki ong em. They say no. Ki phah skul ïa ki khun. But they send their children to school. Bad phi tip ki lada ki ong kine ki Khristan. And if they say that they are Christian, Pyrkhat ma phi. Now think of it. Kim kynmaw mo kine ki ktien ki jong U Blei? Will they not remember these words of God? Ba ka pop jong me kan lap ïa me. That your sin shall find you. Katno sngi ki lah ban buhrieh ïa lade? How many days will they hide themselves? Ba un ym tip kein. That nobody will know. Nga ju ong ïa kane ka bynta ba nga, uwei na ki nongkren u ong kumne. Now one of the preachers said U ong ba ka kynthei nuti. That a prostitute Bad u nonglehkai. And a sportsman, Um don jingïapher. There is no difference. Kat dang samla. As long as they are young, Ki ïoh bha. They are able to play. Shisien da la tymmen. But when they are old, Um don ba ithuh shuh. Nobody will remember them. Pyrkhat ma phi kum kita. Now this is what happens. Ki don ki kam hapoh ka pyrthei. There are works, jobs in this world. Haba phi ïoh ïa kata ka kam. When you get this job, Phi hap sign lypa. You have to sign Ba ym long ban armet. That you sign a contract that you shall not be pregnant. Kum kita ki jait kam ki mih ha kine ki sngi. There are various jobs that comes up. Hei ba ngi ïohi ba ka pop. Where we see sin. Nga ngeit ym dei tang u Habakuk ngi ruh ngi don ka jingkylli ha kine ki sngi. I believe not just Habakkuk, but we also question. A Blei, sa katno men sngap jar ba men ym jubab haba nga duwai. Lord, how long will you be silent while I cry up to you? Ngan leh kumno, A Blei? What shall I do, Lord? Kata ka dei ka jingkylli jong u Habakuk. This is the question of Habakkuk. Mem ïohi ba ka jingbymman la bun? Don't you see that iniquity is growing? Peit kane kane, A Blei. Look at this, Lord. Katne ka jingbymman. So many iniquity is growing. Nga ong phi, u Habakuk um dei ba ïathuhlypa tang ïa ki Juda, hynrei kane ka dei ka jingïathuhlypa ruh ïa kane ka pateng bynriew ba mynta kein. Now Habakkuk did not just prophesy about the Judah tribe, but he is also prophesying about the tribe that we are living in. Pyrkhat kane ka jaitbynriew jong ngi, pyrkhat mynta ki bynriew ki leit shaei. Now think of these people, our nation, where are they going? Hei ba ki don ki jingïaseng shatei sha Europe ba ym dei ba kren shuh da u pastor. There in Europe, there is a church where a pastor does no longer preach. Hynrei la kren u AI. But an AI speaks there. Ngam tip ka pyrthei kaba dang ïaid kumno mynta. Now, I don't know what kind of world we're going through. Ngim tip shuh. I don't know. Lada U Trai u dang slem. If the Lord is still slow in coming, Ngim tip shuh kan long kumno kane. I don't know what will happen. Bad nga ngeit ngi ruh ngi don ka jingkylli, A Trai, ngam sngewthuh kaei ba me dang leh. And I believe even we would question, "Lord, I don't understand what you're doing." And on such a time, Ka Baibl ka batai, ka dkhot kaba 5 ter ter. The Bible says from verse 5 onwards, Ha kitab Habakuk lynnong kaba nyngkong. In Habakkuk chapter 1, U Trai u ong, The Lord said, Nga dang pynmih ïa kane ka jaitbynriew kein ban ïaleh. I am bringing forth this tribe. Bad u ong kane ka jaitbynriew Khaldi kein. And this tribe raising the Chaldeans, Ne kaba mut ïa ki Babilon. Or the Babylonians. Nga dang pynïeng ïa kine ki Babilon kein. And he said, I'm raising the Babylonians. Ban pynjot ïa ki Juda. So they shall march through and Ban ring mraw ïa ki Juda. And they are the ones who Namar ka jingbymman ka jong ki kein. Who would take captives to all these Judah because of their iniquities. U ong nga dang pynïeng ïa kine ki jaitbynriew kein. And he says, I'm raising this tribe. Nga dang pynïeng ïa ka Babilon kein. I'm raising Babylon. Ba u da wanrah ïa kata, phin da pule dkhot kaba 5 ter ter, ba 6, ba 7. And verse 5, 6, 7 says about this. Bad u ong ba kumno kin ïa jop noh ïa ka Juda. How these tribe will win over Judah. Bad mar shu kren ïa kata. And immediately after that, U Habakuk u kulmar. Habakkuk was confused. U ong kumno, Blei? He asked, "How can this be?" Men bishar ïa ki. That you would judge them? Te ngin ïa peit ka dkhot ba 12 u ong kumne. Verse 12 says, Mem long na bymjukut, A Trai U Blei jong nga, Uba Khuid jong nga? Are you not from everlasting, O Lord my God, my Holy One? Bad u da buh de, A Trai, me la thung ïa u khnang ïa ka jingbishar. And he said, O Lord, you have ordained them for judgment. Bad me ko mawsiang, me la pynskhem ïa u ïa ka jingpynshitom. And Almighty One, you have established them for correction. Me uba khuid la ki khmat bad mem lah ban khmih ïa kaba sniew. You who are of pure eyes, who cannot behold evil. Bad uba mem lah ban khmih ïa ka jingbymman, balei ba me shu khmih ïa kita ki jingshet kylla, bad ba me sngap jar haba ki bymman nguid noh ïa u briew uba kham hok ban ïa u hi. And you who cannot look on iniquity, why for then you would look and deal treacherously and hold your tongue when the wicked devours the man that is more righteous than he? Hangne u Habakuk don jingkylli. Now here Habakkuk questioned. Ngam sngewthuh, Trai. He said, I don't understand, Lord. What are you doing? Me wanrah ïa kata ka jaitbynriew kaba kham bymman. He says, you are bringing a tribe that is more wicked. Ban nguid noh ïa u briew uba kham hok na ki. To devour the people who are more righteous than them. Namar hangne u Habakuk u ong ki Babilon ki long kham bymman. Because here Habakkuk says the Babylonians are more wicked than the Judas. Hynrei me wanlam ïa ki ban nguid noh ïa ki Judah. But now you have brought them to devour the tribe of Judah. Ngam sngewthuh ap leh kaei ba me leh. I don't understand what you're doing. Nga duwai ba men bishar. I'm praying that you will judge them. Ban bishar hok. To judge them rightly. Da ka jingkhuid ka jong me. With your righteousness. Hynrei me ong men wanlam man ïa ki Babilon. But you say you are bringing forth the Chaldeans. Me wanrah ïa kito ki nongshad kylla. The ones who would betray. Ngam sngewthuh Trai. I don't understand, Lord. Kaei me leh ïa kane hangne? What are you doing here? Ba me wanlam ïa kiba kham bymman ba kin nguid ïa u bahok. That you will bring a wicked one to devour the righteous? Hooid, Judah ki long kiba pop. Yes, of course, the Judah were sinful. Hynrei ki Babilon lei ki kham pop ban Judah. But the Babylonians are more sinful than the Judah. Kumno me wanlam? Then how will you bring them? Kumno ha Trai ngam lah ban sngewthuh. How can you do this, Lord? I don't understand. Phi dei ba bun bah mynta ngi ngim sngewthuh. You know, these days there are things we don't understand. Ngi sngewtynnat lang ban sngap ba U Blei u ïeit ïa phi, U Blei kumta, U Blei un kyrkhu, U Blei kumta ter ter. We only want to hear messages that says about God's love and His blessings. Hynrei nga khlem wan ban pynsngap ïa phi ïa ka jingïeit ka jong U Blei. But I'm not here to preach about the love of God. Hynrei nga wan ban hikai ïa phi shaphang jong U Blei. But I'm here to teach you about God. Bad ka jingtrei ka jong U Blei. And about His works. U Blei u bishar ïa Judah. Now God judged Judah, Uba pop. who was sinful, Da kata ka ri kaba kham pop ban Judah. by a nation that is more sinful than Judah itself. Ba nga pyrkhat ïa kata. And I think of it. Nga ruh nga ong, A Trai, ngam lah ban sngewthuh balei me leh kumta. Even I say the same like Habakkuk. I don't understand what you're doing, Lord. Hynrei haba nga pule kitab Daniel. But when I read the book of Daniel, Lynnong kaba 7. chapter 7, Kaba dang sah sa shi taïew. which only one week remains, Ka dang lynnong ba 9 Daniel ruh. in chapter 9 as well, speaks about this. Haba nga pule kitab Jingpynpaw. When I read the book of Revelation, Nga sngewthuh mynta. I understand now. Kaei kaba U Blei mynta u pynkhreh? What is God preparing? Kaei kaba U Blei u dang leh? What is God doing? Phi tip kaei ba u dang leh? You know what is God doing? Un shah ïa u mrad khlaw ban ïuh roit ïa ki bahok. He will allow the beast to come and devour and stamp over the righteous. Ngim slem shuh na kita ki sngi kein. And we are not far away from these days. Ka Baibl ka batai. The Bible tells us Ba ha ka lynnong kaba 13 kitab Jingpynpaw. in chapter 13 of Revelations, Ar tylli ki mrad khlaw kin mih. there are two beasts that would come forth. U mrad khlaw ba nyngkong bad u mrad khlaw ba ar, ka jingïapher jong ki u dei nongïathuhlypa lamler bad u mrad khlaw kein. And the difference between the two is one is false preacher, a false prophet, and the other is the beast. Uwei uba mih na ka um, uwei uba mih na khyndew. The one who comes out of the sea and the other comes out of the land. Hei ba kine kin pynjot ïa ki bahok kein. And these two will come and destroy the righteous. Phi da pule ïa ka lynnong kaba 13 ba ki jop noh kein ïa kita kiba khuid. And chapter 12 of Revelation, you will see how they win over the righteous. Ha ka lynnong kaba 12 phin ïohi ba kumno ki jop noh kein ïa uta u bymman. Hynrei ha ka lynnong kaba 13 ïohi ba ki rem. In chapter 12 of Revelation, you'll see they win over the righteous, but in 13, they will be defeated by the righteous. Phim lah ban sngewthuh kaei kaba jia hangne. Now, we don't understand what is happening here. Hei ba ngi trai, Trai, ai ka jingkhuid jong me kan wan. Where we say, "Lord, let your holiness come." Hynrei ngi pule ba ka Baibl ngi tip ba ka jingbymkhuid ka dang wan kein. But when we read the Bible, we see that unholiness is coming. Ka dang wan ka jingbymkhuid. Unholiness is coming. Ka pyrthei ka dang pop bad ka dang pop kein ngi. And this world is growing sinful and sinful. Hei phin ïohi ba ka jingbymman kan nguid ïa kita kiba pop kein. And you will see iniquity is going to devour the righteous. Bad ngin sdang ban bishar kham lah ma nga kein ban uthie. And we are going to judge against one another. Hei ba u Habakuk u buh u ong kumno, u bymman u nguid ïa u bahok ban ïa u. Where Habakkuk says, "How can this be possible that the more wicked will come over them?" Kumno, A Trai? How can this be, Lord? Mynta wat dih kiad ngi ong lei lei dih kiad lait noh ba u dih drugs la biang hi. Now one would say it's okay to be drunk in alcohol rather than be drunk in drugs. Haduh katta ka pyrthei ka la wan. This is the world we live in. Ban pyndap ïa ka ïing hap dih met um lei lei. To fulfill the needs of the family, we have to sell our flesh. Bad ka da don shuh ka jingïada na ka aiñ. And then they have the law to protect them. Wow. Ngim lah ban sngewthuh mynta. We don't understand now. Ngim sngewthuh shuh mynta kaei kaba jia. We don't understand what's happening. Hei ba ngi ong ka jingkhuid, ka jingkhuid kan wan. Where we speak about holiness, holiness to come. Hynrei ngi ïohi ka jingbymman, ka jingbymman, ka jingbymman ka dang dap man. But we see iniquity and iniquity coming up. Ha ïing dang kren ïa ka jingsuk, ka jingsuk, kata dang ïa prat bad dang ïa pait kein. The more you talk about unity and peace in your family, the more there is division. Kata ka jia mynta. This is what's happening. Bad kum Habakuk ngi ruh ngi don jingkylli. Like Habakkuk, we also question. Kumno, A Trai, men leh? Lord, what are you doing? Nga ong ïa phi ngi im ha ka por kaba khatduh eh. I'm telling you, we are living in the end times. Lano, ngan ong ïa phi kaei kaban jia ngim tip. Now we don't know what when will happen. Haba ngi mih na ïing. When we leave our home, ngim thikna ba ngin wan phai noh. We're not sure if we will return back. Namar ki jingïatyngkhuh kali kaba jur. Because there are so many accidents that occurs. Katdang jur ka jingïatyngkhuh kali. And there are various accidents of vehicles happening. Kata ki nongñiah ki dang pynher. And the more these drivers are driving recklessly. Ki sngew ba ngi ngin ym lei lei. And they feel that nothing will happen to them. Katba ka pop ka dang bun. And the more sin is growing, ngi ym lei lei. We say it's okay. Ba teng teng wat ha ki ïing mane ki la rung kine ki pop kein. And sometimes we see that even sin have entered churches. Ka Bible ka ong ka parsiang kein bad ka rung. And the Bible says how it crawls and creeps into these places. Ngim sngewthuh shuh ngin leh kumno kein. We don't understand what we will do. Blei ngan leh kumno kein. And we say, "Lord, what shall I do?" Ngam sngewthuh ka jingpynïaid jong me, A Blei. I don't understand your works. Ba bun na phi ba don jingkylli, A Blei, ngam sngewthuh kumno me pynïaid ka jingim jong nga. Many among you might say, "Lord, I don't understand how are you working in my life." Kumno me pynïaid ïa ka ïing, kumno me pynïaid ïa ka imlang ka sahlang. How are you working my family? How are you working my community? Mynshuwa ngi pynsneng pynstad ïa ki khun ban ïoh kam. Earlier, we sent our children for proper education so they may be able to have a profession, a job. Mynta da la nang la stad shim biang pyrshah khlieh trei mistri. But now, the more they are educated, we give them tools to go and farm. Ngim sngewthuh shuh ngin leh aïu. We don't understand what we're doing. Ki ong pule kane sa ïoh kam, pule kato sa ïoh kam, katba pule ym ïoh kam, haduh da poi ka kyrta la kut ban wad kam. So the more we keep on sending them for education, more and more, by the time they complete, they are out of job. Ngim sngewthuh shuh leh kumno. They don't understand what to do. Ngim sngewthuh shuh. We don't understand. Ngim don jubab shuh. We have no answer. Thik kumba ka dheng kali Shillong ngim don jubab, kumta hi ngim don jubab ha bynta kine ki sngi ruh kein. Just like we have these traffic problem in our city, we have no answer for that. Ngim don jubab. We don't have no answer. Ngim tip ïa ngin leh kumno shuh. We don't know what to do. Bad phi tip ka por kaba dang wan. And you know, time that is coming, ngi long thik kum u Habakuk kein. We are like Habakkuk. Ngin leh kumno, A Trai? What shall we do, Lord? Trai, u Habakuk u kylli ong, balei Trai me, balei me phah da ki Babilon te? Now Habakkuk is confused and says, "Lord, why would you send these Chaldeans, the Babylons?" Namar u la ïohi ïa ki Israel la shah synshar da ki Assyria. Because he had seen how the Israelites were ruled or reigned by the Syrians. Ki ïa wan ban sah ha ka jaka jong ki. They come to live, reside among them. Hynrei u ong, me ong ïa Judah men ïalam noh nangne, men pynkylla ïa kane ka jaka kaba thylli. And it's confused and says, "You are allowing them to take away captives, the Judah, and leave this place empty." U Habakuk u ong, A Trai, ngam sngewthuh kane kaei me leh. Habakkuk says, "Lord, I don't understand what you're doing right now." Don na phi phi duwai mynta. There are among you who are praying, phim ïohsngew ïa ka jubab. But you don't hear any answer. Phi leit sha ka jingïaseng ïohsngew ba duwai. You go to service, to church, and you hear people saying, "Pray." Hynrei phi phi ong, nga duwai kein ngam ïoh jubab. But you may say, "Yes, I am praying, but I have no answer." Phi tip ka jingduwai em? You know, prayer, kam mut ba U Blei u hap ban jubab ïa phi. It's not something that you need to have an answer from God. Namar U Blei, because God, u long kham khraw ban ïa ka jingduwai jong phi. Is greater than your prayers. Bad u ong nga kham tip ma nga shaphang jong phi. And he says, "I know better about you." Ki don ki briew ki duwai da ki kynta. There are people who would pray for hours. Hynrei kim im pat katkum ka ktien jong U Blei. But they do not live according to the word of God. Ki duwai da ki kynta man ka sngi. They may pray for hours every day. Mar shen mih na ka jingduwai ki sdang ban ïathuh khana lorni. But the minute they come out of the prayer time, they will gossip. Ki sdang ban bishar ïa kiwei. They begin to judge about someone else. Bad ki ong, A Blei, jubab jingduwai jong nga. And then they will say, "Lord, please answer my prayer." Ki sdang ban thnum wat ïa ki pastor la jong. And they begin to grumble and complain against their pastors. Bad ong, A Blei, jubab jingduwai jong nga. And say, "Lord, answer my prayer." Phi tip U Blei u ong ngan ym jubab da kita. You know, God says, "I will not answer such prayer." Phi duwai te phi duwai bym dei. Because you pray, but you're praying is not right. Phi pan te phi pan bym dei. You ask, but you're not asking what is right. Haba ngi duwai ngi bishar ïa kiwei. For when we pray, we are judging someone else. Ngi ong, A Trai. We say, "Lord, me ïohi u lok jong nga uba dih. You see, my husband, he's a drunk." Oh, buaid kynthei. And he is drunk about women's. Phi la ïathuh lorni ïa U Trai shaphang u lok jong phi pun ba. And you're actually gossiping about your husband to your God. Hynrei U Trai u ong ïa phi. But God tells you, Sangeh ban lorni. Stop gossiping about him. Sangeh ban thnum. Stop grumbling about him. Sangeh ban barbaw. Stop complaining about him. Phi phim sngap re. But you don't listen. Ym dei re. Is it so? Phi duwai. You pray. Trai, pynkylla ba mut ïa une. Lord, please let him repent. Haba u da la wan. But when he comes, nga tip men ym kylla ba mut hi re. You say, "I know you will never repent." Tang ong ïa phi tang ba duwai mut U Blei un jubab. So just because you pray, God is not going to answer. Don ki khynnah samla shi phah duwai, Pastor don exam duwai lem. There are some young boys and girls who say, "Pastor, please pray, I have exams." Ngi la duwai ban pass, kim ju duwai ban fail. We always pray for them to pass, never to fail. Nga kylli phi thoh kumno? And I ask, "How did you write?" Ngam tip, Pastor. I'll say, "I don't know, Pastor." Oh, nga la bha ban fail, phim tip te. And I'll say, "Better to fail if you did not know." Dei ne em dei? Right? Ki don ne ki khlaiñ jingngeit haduh katta. They are who are so strong in faith. Mih result lashai phah phone Pastor mynta ka sngi. If tomorrow is the result, they will pray tonight. Pastor duwai lem lashai ïoh result. And call the pastor, "Please pray for me, tomorrow is my result." La dep print, la dep leh lut na rok sha dong, Pastor un duwai lem ïa u shuh. Now the result is already out, what will the pastor do? He? Ba da duwai, put number phim don sa print ka number jong phi, Blei. So that when you pray, God is going to do some miracle and print your number there if it was not there. Ngam pat ïohi ba U Blei la ju leh kumta. I don't know if God has ever done that. Namar balei? Why? Nga shu ong. I say this. Bad nga sngewthuh ïa kata. And I know this. Nga shait duwai shuwa ka exam. I always pray before my exams. Ym dei hadien ka exam. Not after the exams. Amen. Amen. Kynmaw khynnah pule. Remember, you students. Shuwa ban ïoh result da phah duwai mynta shuh. If you pray before the result, there's no point. Namar balei? Why? La dep check ka paper jong phi. Your answers are already checked. Shuwa. Before. Duwai. Pray. Ong, A Trai pyndap ïa nga da ka jingstad. And pray, "Lord, fill me with wisdom." Khlem khreh kot phah duwai ban pass pat. Now, how can you pray to pass without studying? Lada pass kiba khlem khreh kot. If those who did not study will pass, Te la kulmar. then you'd be in great trouble. Ïoh. Ki don ba khlaiñ jingngeit ki pule kot 5 minit ki ong ngin pass beit te. There are people who are so strong in faith, they will study for 5 minutes and say that they'll pass. Kin peit mobile da 2 kynta, peit, peit kot lei. Pass beit. They can look at mobile phone for 5 hours, but not the book. Ba kin ong ngin pass, phah duwai ïa i pastor. And they will say, "Yet we will pray so that we'll pass." Leit phah duwai ïa i pastor Bante ngin pass beit. We will tell Pastor Bante to pray, we'll definitely pass. Ngin ym pass. You will not pass. Namar balei? Why? Phah duwai shuwa ka exam. You should pray before exam. Ba phin smart. That you will be active enough to stay with your book. Phin kynmaw. And you'd remember. Phin ym long jait pdeh. You will not be lazy. Phin kynmaw ïa kaei kaei ba phi pule. You'll remember whatever you have studied. Phin da isih peit mobile bad peit TV. And you will hate to watch TV and mobile phone. Ba phi lah ban focus ïa ka kot. That you may be able to focus in your studies. Bad phi la tip lypa ka notes ka la biang, ym dei shuwa shi sngi. Ai notes lang, ngam don notes la exam. And you already know they are well and good with notes, not that one day before exam you'll ask for notes from your friends. Phi tip ki bun bah mynta em ki briew ki la long, nga ïohi ki kham khlaiñ jingngeit ma ki. I see many people who are so strong in faith these days. Ban u Habakuk ruh. Even more than Habakkuk. Habakuk hangne katno ïathuhlypa. Now Habakkuk, who was a prophet, Nga trai ngam sngewthuh da kane ba nga leh ïa u. he still did not understand what was God doing. Ki don ki briew ki ong ngim donkam pule Bible, U Blei u kren direct ïa ngi. There are people who say, "I don't need to read the Bible, God speaks to me directly." Nga tang shu khap khmat U Blei la wan kren ïa nga. So the second I close my eyes, God come and speaks to me. Ki don da bi haduh katta. They are like these. Ki ong ngim donkam pastor, U Blei wan kren direct. "Pastor, we don't need to read the Bible, God come and speak to us directly." Wow. Don iwei i bah mynshuwa. There was once a brother. Ha kata ka por nga dang long secretary ha kata ka jingseng. I was once a secretary of that congregation. Ita i bah shait wan beit. Shait ïathuhkhana beit shaphang i lok jong. So this brother always comes and always, you know, shares about his wife. Ba i lok jong i ïoh jingpynpaw kumta, ba kumta, ba kumta. That his wife would see visions and so on and so forth. Jinglah ban ïaroh ka lok. And how well he would praise his wife. Nga ruh ngam nang hi. Even I don't know how to. I Rose i ong phim ju ïaroh ïa nga. So my wife would say, "You never know how to praise me." Kiei kiei kiba sniew phin ïathuh beit shaphang jong nga. So whatever is bad, you would share about that. Nga shu kwah jingpynshlur jong i bah tang tang. So sometimes I would want the anointing of this brother. Jingnang ïaroh i lok. So how well he knows how to praise his wife. I lok nga ba nang duwai, i lok nga ba kumta, i lok nga ba kumta. That my wife has visions, my wife really knows how to pray, she's like this, she's like that. Hynrei nga da leit sha ïing jong i nga shet i shet shai hi ma i. But then when I visit him in his house, I see that he is the one who would prepare tea. Bad i lok i shongkai bad nga. And his wife would come and sit, chat with me. Ïaroh ïa i lok. And he would praise his wife. Wow. Baroh ki kynthei kin kwah hi kum ita i bah hi. Now definitely every woman, every wife would want such a husband. Bad ita i bah la ïaroh haduh katta katta. And this man would praise his wife so. Bad ha kata ka sngi ma nga ïalam ïa ka jingïaseng. And once while I was leading the service, nga khot ban duwai jingainguh ïa itai i kong. I called this lady, this brother's wife, to pray for the offering. Namar u lok la ïaroh bha ba khlaiñ duwai. Because this man would pray so much that she really is good in prayer. Phi tip khlem ïeng hi ruh, khlem wan hi ruh. You know, this lady did not even stand up from her seat, did not even come. Khlem wan. She did not come. Nga la khot arsien. I called her name twice. Aha. No. Lai sien. Three times. Nga duwai hi noh. And then I stood there and prayed myself. Bad ito i kong shu leh beit kumne ïa nga. Nga ïohi ito i kong shu leh beit kumne. And this lady, I saw her, she was just shaking her head like this. Da la wai jingïaseng. And when the service was over, nga kylli, balei phi khlem wan duwai? I asked her, "Why did you not come for prayer?" Ïa ngam nang duwai. She told me, "I don't know how to pray." Ito i bah ba ïohi paw beit. And then this man would say that, but she always had visions. La paw te ba thok. And then it was known that he was lying. Namar ito i lok ïa ngam nang duwai. Because this wife said that, "I don't know how to pray." Ïohi paw ïa kaei? Then what did she had vision about? Nga kata ka don jingkylli. Now that was my question. Ym tang kata. Not just that. Ïa ngam nang pule ruh. She even said, "I don't even know how to read." Mut ym tip Baibl hi ruh. It means she does not even know the Bible. Bad ka don sa ka meeting. And then there was a meeting ba nga hap khot. Where I had to call upon. Nga khlem khot ïa i lok jong i. So I did not call this lady. Namar nga sngewthuh ha ka jingngeit im pat long. Because I understand in faith she is not grown up. Ba lah ban sngewthuh ban lah tha shyieng noh. That she was not mature enough to understand. Itai i bah i dom ïa nga. So this brother was really angry with me. Phi khlem khot ïa i lok jong nga. "You did not invite my wife." Bad phi tip i da mih balang noh phi. And you know, he even left the congregation. Namar ba nga khlem khot meeting ïa i lok jong i. Because I did not invite his wife for the meeting. Nga ong ka bha shong noh bad i lok la jong i. And I said, "It's good that you should stay with your wife." Bad haduh mynta nga ïohi ki sah kajuh hi. And even this day, I see they are still in the same place. Ka daw balei? What was the reason? Namar. Because U Blei u kren direct te. God spoke directly. Wat nym ong A Blei trei kren ïa nga ha ka por ba nga ïohthiah ha ka jingphohsniew. Don't say, "Lord, speak to me when I am asleep on my bed dreaming." Pule Baibl khie mynstep mynstep. Wake up in the morning and read the Bible. U Blei un kren kham bha ïa phi. The Lord will speak better to you. Amen. Ban kato ba sngewbha. Chale. Kumto. Rather than you are sleeping and dreaming and snoring on the bed. Dei ne em dei? Peit da phohsniew sha long. Dei ne em dei? You know, sometimes when you're dreaming and you have such mares. Namar kum pastor ngi shu don camping ngi la isah ba bun te don phohsniew la isip ke dei. Te tang la kjat. So we had had such experiences when we had seminars and had people sleeping next to us and then they are dreaming and moving themselves. Ba kin ong i paw pat. And then later they will say, "Oh, we saw visions." Nga shu ong A Trai wat ju pyni paw kumto long ba set kham ring mynsiem. I said, "Lord, don't show me visions like that. I might die and sleep." Namar ngi, ki khie mynstep ki ong i paw pat. Because I see them struggling in their sleep, so how can they have visions? Hynrei nga tip ïa kane ka ktien. But I know this word. Amen. Amen. Ba une u shakri jong U Blei katba u Habakuk. That this servant of the Lord, such as Habakkuk, U ong ngam sngewthuh A Blei kaei kaba me nang trei. Said, "Lord, I don't understand your works." Nga ngeit kane ka dei baroh ma nga ma phi ngi dei kijuh hi. I believe this is the same thing with all of us. Ngim sngewthuh ïa kaei kaba U Blei u dang leh. We don't understand what God is doing. Dei ne em dei? Right? Phi sngewthuh sa kaei ba U Blei u dang leh? Do you understand what God is doing? Ym don uwei ruh u briew ba lah ban sngewthuh ïa ka jingmaïan ka jong U Blei. There is not a man who can understand the greatness of God, what he does. Lada lah ban sngewthuh. If he can understand, Ngan ong ïa phi da u briew. A man understanding God Ka long kaei kaei kaba phylla kein. Can be something really amazing. Namar ngi don ki briew ba ngi kyntait noh. Because there are people we reject, Hynrei U Blei u pynim ïa ki. But God still saved them. U don uwei, ka don kata ka jingrwai. There's a song Ong A Blei me la pynim ïa nga. Which says, U nongpop kum ma nga. Which says, "A sinner like me you saved." Ka don kata ka jingrwai, nga tip ba bun na ngi ngi nang. Ngam nang rwai. So we all know about this. Namar ngam dei nongrwai, ngan ym rwai. So I'm not a singer, I'll not sing. Hynrei don kata ka jingrwai. But there's this song. Me pynim kum nongpop kum ma nga. U ong kumta te hangta. And this is the lines that he sang. He said, "You saved a sinner like me." Phi tip une u dei u briew u ju wan lap mraw na Africa sha America. So this was about this man who would bring slaves from Africa to America. Bad ki don kita ki mraw lada la pang. And when these slaves would fall sick, U bret noh ha duriaw hi ïa ki. These sick slaves would be thrown into the sea. U ong nga la pynïap ngam lah ban ñiew katno ngut. And this man said, "I don't have numbers of people whom I have killed." U la khaïi briew katno u ong ngam lah ban ñiew shuh. And he says, "I have no numbers recorded how many people have I sold." Hynrei ha kawei ka sngi. But on one day, Katba u dang don ha ka lieng u ïashem ïa U Trai. while he was on his ship, he encountered God. U kylla kaba mut. And he repented. U ong, A Blei, me pynim kum ma nga u nongpop. And he said, "Lord, a wretched like me you saved." Nga dei u nongpop. He said, "I am a sinner, Hynrei me la pynim ïa nga. but you saved me." Phi tip, ngim lah ban sngewthuh teng teng. You know, sometimes we don't understand. Shu pyrkhat tang ïa lade te. We only think of ourselves. Ba U Blei u pynim ïa nga bad ïa phi. How the Lord had saved me and you. Nga tip mynshuwa phi phet na ki jingïaseng. I know nowadays you are running away from the services. Mynshuwa phi phet bha. Earlier you had always been running away. Wat ma nga ruh nga feel da wan pastor kwah phet noh na jingïeit. It happened the same with me. When I would see pastors coming home, I would run out of the window. Da ong i mei, ïa leit jingïaseng. When my mother would say, "Come, let us go for service." Wow, mei. Shaei phi ong ïa nga ban leit? And then I'll be so troubled. I'd say, "Mom, where are you telling me to go?" Jingïaseng. In a service. Nga khie leit hi. I'd say, "Please go." Oh, nga phet na ki pastor. You know, I would run away from the pastors. Trai u pynim kum ïa nga te. But God saved a man like me. Nga tip ba bun na phi ruh te. I know many among you as well. Ban ba mih ktien bha. More than good words, Mih bun da ka ktien sih. you have more of bad words coming out of your lips. Teng teng la tim sih khlem tip hi ruh i la jong. Sometimes you have used a slang and you don't even know. Ba bun te. There are many. Teng teng ki don lei ba shu pyni na bar, oh, best bha. There are people who only show from the outward that we're very good. Hynrei shapoh te phi, wow, ba sniew palat. But inwardly, we are the worst. Nga ju pyrkhat lada ngi ki briew lada ngi lah ban ïohi ka dohnud jong kiwei te. And sometimes I imagine if we people could see the heart of other person, Ngin nang ban jied ïa ki paralok. we would know how to choose our friends, Dei ne ym dei? right? Hynrei namar ba ngim ïohi. But because we cannot see, Ngi ïohi tang kiti ki bniat bad ngi ïadei paralok noh. we only see their teeth and we become friends. Hynrei ngi tip ba uto u bniat kaba bam khñiang. But we know that tooth will decay. Ki don ba la shu filling. There are some teeth that are only filled. Ki don ba la shu thung. There are some who have done root canal. Hynrei ngim ithuh te. But we don't understand, we don't know them. Dei kata ngi ïoh ka jingshah shet kylla. That is why we are betrayed. Namar ngim ïohi ïa ka dohnud jong ki briew. Because we don't see their heart. Even ïa lade ruh ngim lah ban sngewthuh. We don't even understand our own self. Mynstep ngi ong ngin ïa leit. In the morning we say we will go. Janmiet ngi ong ngam leit shuh. In the evening say, "I'm not going." Ngim sngewthuh ïa ka mood la jong ruh. We don't even understand our own mood. Dei ne em? Right? Thiah da miet, te da sngewtynnat kata ka thiah. When you sleep at night, you have a pleasing sleep. Ki mynstep la pang shngkai pat kumno sngewthuh re. But you wake up in the morning and you have this backache, you don't understand why. Song tu ba la wan kit mawthup phi baroh shi miet. And it's like you have been carrying a heavy stone on your back. Ki mynstep shi miet, ah, ah, ah. When you wake up in the morning, you have all these ache coming up. Ka dei ne em? Right? Ka dei ne em? Is it true? Hooid. Right? Kiba ong hooid nga tip phi la tam 20 snem shaneng suda. So those who have said yes, I understand your age. Mynshuwa kane ka jingpang hadien 30 ki ïoh, mynta lei 20 ki la ïoh. Because this is something that you suffer after 30s, but now after 20s. Dei kata, shi ong dih da women Horlicks hadien 30. That is why they advise to drink women's Horlicks after 30. Right, ka advertisement la batai, ban pynkhlaiñ ka shyieng ka jong phi. So even advertisements we have in the market to strengthen your bones. Dei kata da peit ka shñiuh, da peit ka dur dang i bhabriew. That is why you look at their face, you look at their hair, they are still pretty. Kynduh mynstep sngewthuh ka shyieng ka nang biang ne em. But you wake up in the morning and meet them, you understand how well is their bones. Sngewthuh ïa la jong da leh katba leh khie mynstep peit ïa la jong long kumno. So no matter how much you do throughout the day, but in the morning you know who you are. Namar balei? Why? Ngi im ha kata ka pyrthei. We live in such a time. Phi tip ha kane ka pyrthei kaba mynta ba ngi im. You know, in the world that we live now, Ym long te ban pyni ba tlot ruh. You cannot even show to other that you are weak. Phi hap pyni ba nga khlaiñ. You have to show that you are strong. Wat da long kumno kumno ruh. Doesn't matter how you are. Dei kata ki briew ki ïap, ngan ong ïa phi teng teng, ha ki jaka ba ki ïeng. That is why people die where they are standing. Namar ym don por ïa ka ban pang. Because there is no time to fall sick. Ban ud ruh ym don por. No time to complain. Ka rep ka dang ap. For your harvest is still waiting. Mynshuwa ki briew ki shu rep. Da lym leit lyngkha shi sngi ym lei lei. For in earlier times, if people did not go and farm it, they could still wait. Hynrei mynta te ym don shuh ta ka por. But now there is no timing. Ki ong ngin trei haba da ïap. They would say, "We will work till we die." Dei ne? Right? Peit ba ki briew mynta. Look at the people now. Mynstep dang ïa biang. In the morning, they're okay. Da miet bna la ïap. In the evening, you hear the news that they are dead. Kumno khlem pang nga dang ïakynduh. And then you will say, "How can that be? Because I have just met them." Phi tip balei? You know why? Phim long ban ïathuh ba phi pang ruh. Because you can't even tell the person you are sick. Peit mynshuwa da ba ïung khlieh sa. In earlier times when we had cold, Ngi ong ngi ba ïung khlieh. We say that I'm just having a Ki wan ai soup, ki wan ai jingbam ïa phi. viral cold. They'll come and give you soup and food. Mynta da ong ba ïong khlieh. But now if you say you are suffering from cold, Shong hapoh kamra ïoh bit lang ïa ngi. They will ask you to remain in the room, otherwise you might infect them as well. Ngi im kata ka pyrthei. We live in such a world Ba ka jingïeit jong ngi ba bun la man khriat. Where our love has grown cold. Bad u Habakuk hangne. And Habakkuk here U ong, A Blei, ngam lah ban sngewthuh. Says, "Lord, I don't understand. Kaei me dang leh? What are you doing?" Ka Babilon. The Babylon, Kaba kham pop. Which is more wicked, Kan nguid ïa Judah. Will devour Judah. Ka Baibl ka ong. The Bible says, Ha ka lynnong kaba 17 kitab Jingpynpaw. Chapter 17 of Revelation, Shaphang kata ka nuti kaba khraw. About this harlot, Hei ba la batai. Which speaks about Ka dei ka Babilon keiñ. That she is the Babylon. Ka dei ka Babilon. She is the Babylon. Ka Babilon haduh mynta ka don. And Babylon is still now Bad ka nguid tylli. Is devouring Ïa kiba bun. Many. Ba bun. Many. Bad u Habakuk u ong. And Habakkuk said, Kumno A Blei me shah? "Lord, how can you allow this?" Nga ong ïa phi, u mrad khlaw um lah ban mih lada U Blei u shah. I'm telling you, God, unless God allow, the beast cannot come up. Um lah. He cannot come on his own. Dei kata u Paul u ong ha ka 2 Thessaloni, u ong lynnong kaba 2, dang don ba khang. In 2 Thessalonians chapter 2, God, the word says there is someone who's preventing him from coming. Ba dei U Blei ba um pat shah. And it is God who is not allowing him. Hynrei U Blei un sa shah. But God will allow him. Kumba u la shah ïa kata ka slap keiñ ha ka por ka jong u Noah. Just as he allowed the rain during Noah's time. Ban pynïap noh ïa ki briew baroh. To come and destroy every human in this earth. Tang u Noah bad ka ïing ka jong u ka lait im namar ki pynkohnguh ïa kaei kaba U Blei u ong. It was only Noah and his family that were saved because they obeyed what God told them to do. U Blei u pynjot noh ïa ka Sodom bad Gomorrah keiñ. And God destroyed Sodom and Gomorrah. Ngim lah ban sngewthuh ba kumno U Blei u ong ïa u Adam u khun jong nga. We don't understand how can God say, "Adam, my son," Hynrei u beh noh ïa u na ka kper keiñ. And yet chased him away from the garden. Kumno une U Blei? How can that be? Namar ngi ïohsngew ba U Blei ba dap da ka jingïeit. Because we have always heard the Lord who's full of mercy, Hynrei kumno une U Blei u shah ïa kata keiñ? Who is full of love, how can he allow this? U Habakuk u kulmar ïa ka jingmut ka jong u hangne. Now Habakkuk was confused in his mind. Ong kumno A Blei me leh ïa kane? And says, "Lord, how can you allow this?" Bad ha kane ka jingïakren. And in this words, Ha ka lynnong kaba 2 u jubab. In chapter 2, he was answered. Ha ka dkhot kaba 2 ter ter. Verse 1 onwards. Trai u ong ïa u Habakuk, to thoh ïa kane. The Lord told Habakkuk to write down, Ïa kane ka jingpynpaw. To write down this prophecy. Bad to pynshai bha ïa ka halor ka lyngkniap. And to write this vision and then to write it up plain upon tables. Phi tip haba phi phohsniew, phi ïoh jingpynpaw. You know, when you dream or you have vision, Pan jingpynshai na U Blei. Ask the Lord to make it clear to you. Namar ba phi ïathuh ïa kiwei ruh kin long kiba shai. Because when you tell somebody, they will also be clear of the vision. Lada phi shu wan ong, "Pastor." Otherwise, you might say, "Pastor, Nga ïohi dohkha te phi." I saw a fish." Mut aïu, Pastor? What does it mean, Pastor? Pastor tur khlieh. Now, Pastor will scratch his head. Oh, mut jingkyrkhu, san tylli kpu ar tylli dohkha, mut jingkyrkhu. And he will say, "Oh, it means blessings." Pastor khlem sngewthuh hi ra. Why? Because Pastor himself did not understand. Dei ra. Yeah. Phi tip balei? You know why? Ka daw ba phi khlem pan jingpynshai na U Blei. The reason is because you did not ask God to make it clear to you. U Blei u ong ïa u Habakuk. The Lord told Habakkuk, write, To thoh, pynshai bha. Write the vision. Phin da pule ka dkhot ba nyngkong. Verse 1. U ong kane ka kyntien, bad ngan ap khmih ban ïohi. And I will watch to see. U ong ngan ap khmih ban ïohi. He says, "I will watch to see." Hangne u Habakuk u ong ngan ap. Here Habakkuk said, "I will wait Ba ngan ïohi. to see." Nangta? Then Trai u ong. The Lord said, Thoh ïa kaei ba me ïohi. "Write your vision, Ba kiwei ruh ki lah ban pule ïa kata. that the others also may read it, Bad ki lah ban phet lang bad me. so they may also work with you." Ba u lah ban pule uta uba phet keiñ. And the one who's running with you will be able to read. Nangta dkhot ba lai. And verse 3. Naba kane ka jingïathuhpaw For the vision ka long pynban ïa ka por ba la buh. is for an appointed day. Bad kan ym pyntud. And it will not be slow. Ka Baibl ka ong. The Bible says, Bad kan pynkloi sha kaba kut. And it will not tarry, but will fulfill. Kan ym lamler, kan ym pyntud keiñ. It will not tarry. Kan ym slem. It will not lie. U ong kumta U Trai. And this is what God said. U ong kaei kaba me la thoh jingïathuhpaw. Whatever you have written in the vision, Kam mut ba la lamler. it does not mean that it have been lied about. Ki don ha ka por ba u Petros u thoh ïa ka shithi. When Peter wrote the epistle, Namar ka shithi u Petros, Mainly ne kaba phang pdeng hi u thoh ïa ki bangeit kiba don hapoh Babilon. Because most of his epistles were written for the believers in Babylon. Bad kita ki ong ngi la ïohsngew ba U Trai la jan wan. And they said that we heard that God is coming soon. Hangno? So where is he? Lada phi pule na ka shithi kaba 2 Petros lynnong kaba 2 ke. If you read from 2 Peter chapter 2, Phi ïohsngew ïa kata. They have heard about it. Haba U Trai u ong ka shi sngi ka jong nga ka long kum 1000 snem bad 1000 snem ka long shi sngi. But the Lord says, "My one day is like 1,000 day and 1,000 like one." Namar ngi la ïohsngew. Because they have heard. Ngi ïa ïohsngew. We have heard. Ngim ïohi. We do not see. Kumba U Trai u pyntud. Like God has not tarried. Dei kata u ong ha ka dkhot ba 8, ha ka shithi kaba 2 Petros. 2 Peter chapter, verse 8. Bad u kren ïa kane. Where he said, Lada phi peit na ka shithi kaba 2 Petros lynnong kaba 3 dkhot ba 8. 2 Peter 3 verse 8. U ong ba U Blei um pyntud kein. He said that it is not God who is slow in coming. Ha ka dkhot ba 9 ruh, ha ka dkhot ba 9 kata u ong ba U Blei um pyntud kein. Therefore he says about this. Namar U Trai um kwah kawei ruh ka mynsiem ban jot. But it is because God does not want even one soul to perish. Hynrei baroh ban ïoh jingpynim. But all may come to salvation. Nga pyrkhat kumba ha u snem 2000 baroh ki ong ba ka pyrthei ka la wai. And I remember said that the Lord is coming. Nga pyrkhat lada U Trai u wan ha kato ka por. I say that if God had come that time, Tip nga ma phi ngin don bad U Trai ne ngin ym don ne. I don't know if you and me would have been with the Lord or not. Ai nguh ba U Trai u pynslem don bad U Trai ne ngin ym don ne. I don't know if you and me would have been with the Lord or not. Ai nguh ba U Trai u pynslem ba ngi long kumne mynta kein. But thank God, God is slow because we are like this. Amen. Ai nguh te. Thank God. Bad ka Baibl ka ong. And the Bible says, U ong to thoh ïa u Habakuk. He says, write to Habakkuk. Ngi mynta ngi jaituh ban thoh. But now we are too lazy to write. Dei kata da ma type, type la shu kren beit. That is why you are too lazy even to type. You just speak on the microphone. Wad ïa nga kata kata. Please search me this and that. Dei ne ym dei? Yes. Shu nion beit wad kata kata. You just press on it and then you ask. Wat ka khun jong nga ba 3 snem te. Even my 3-year-old daughter, Ka da peit YouTube. when she watches YouTube, Ïa i Pastor Bante shi khot ngi. So she calls Pastor Bante ngi. Ïa nga khot papa. And she calls me papa. Ka da nion ka ong ngi bad papa. So she will press on the microphone and say ngi and papa. Bad kam ju mih ngi bad papa namar kam sngewthuh. Now, of course, it doesn't know who is ngi and papa. Ka da dom mih ne ka ong. So she gets angry and she says, "Where are they?" Pyrkhat ba mynta ngi jaituh ban thoh. So we are so lazy in typing. Katno ngut phi ong bad nga phi mynjur nga jaituh pastor ban thoh. Or we are lazy in writing. Tang iwei ar. Just one or two. Baroh phi ïa smat. Nga ngeit baroh la jaituh kane ka por. I'm sure these are the days we are lazy, too lazy to write. Ngi shu kwah ban shu kren kan shu long beit. We only want some to be spoken and things be done. U Blei u ong ïa Habakuk to thoh. But here God told Habakkuk to write. Phi tip. He says. Ba bun na phi phin klet noh wat da ka testimony jong ka jingim la jong. And here you will also forget about your own testimony. Lada phim kynmaw ïa ka ban thoh. If you will not write them. Namar kat ka rta phi dang ïaid em. Because the more you're growing in age, Kata ka jabieng jong phi dang luid. the more your memory is going. Bad phin ym kynmaw shuh. And you will not remember anymore. Bad haduh ka poi ka por phim kynmaw shuh la dep dih sha ne pat dep ruh. And there'll be a time when you will not even remember if you had had your tea or not. Kata ka pyrthei ngi im. That is the world we live in. Thoh ïa ka ban kynmaw. Write it so you remember. Ba kiwei kin pule ka testimony jong phi ruh ki lah ban mareh. So when the others will read your testimony, they will also run with you. Amen. Amen. Ngi bun sien ngi jaituh phi. But many times we are too lazy to write. Namar ngi tip beit thoh bad tar. Because we only know how to write and tear. La thoh tar noh. We write and tear it. Dei kata da leit kyntiew kurim. That is why when you go to wedding ceremony, Ngam ju ong ha kane ka sngi nga wan ban pynïathoh ïa phi. I don't say on this day I come to write up. Phi tip balei ïa u? We know why. Namar da ïathoh te ïa tar kan. Because if we write, they may tear. Dei em? Thoh. Write. Tar em? And tear. Dei namar kata. That is why. U Blei u ong hangne ïa u Habakuk. God said this to Habakkuk. Bad u ai ïa kane ka kyntien. And gave these words. Ha ka dkhot ba 4. In verse 4. U ong ïa kane. He said, Ngan ym pule lut baroh hangne ngan shim tang na napoh khyndiat kaba ong. Hynrei u bahok un ïoh im da ka jingngeit. And God said, "The just shall live by faith." U bahok un ïoh im da ka jingngeit. The just shall live by his faith. Phin ong lang bad nga, u bahok un im da ka jingngeit. The just shall live by his faith. Ong lang bad nga, u bahok un im da ka jingngeit. We'll say it together, "The just shall live by his faith." Kane dei ka kyntien. And these are the words Ba u Habakuk u thoh. that Habakkuk wrote. Bad ïa kane u la pyndonkam da u Apostol Paul ruh ban thoh. And this was also used again by Apostle Paul. Ha shithi sha ki nong Galatia. In Galatians. Ha shithi sha ki nong Rom. To Romans. Bad kumjuh ruh shithi sha ki nong Hebrew. And also to the Hebrew. U bahok u im da ka jingngeit. He said, "The just shall live by his faith." Bad ka dei kane ka kyntien ba u Martin Luther ruh u kylla kaba mut bad u mih noh na kata ka balang. And it were these words that made Martin Luther to repent and leave. Namar u ong u bahok um im da ka jingleh, u im da ka jingngeit. Because the just are not saved by their works, but by their faith. Namar ka niam ka la pynlong ïa ngi ban leh. Because religion has made us to work. Hynrei U Blei u ong ïa ngi im da ka jingngeit. But it is not by doing, but by believing that we live. Amen. Ban ngeit. To believe. U ai ïa kata ka ktien. These are the words. U ong u bahok u im da ka jingngeit. That the just shall live by his faith. U ngeit ïa kaei ba la thoh keiñ. Now believe in whatever is written. Ba kan ym pynslem ba kan pyndep keiñ. That it will not take time for them to fulfill. Kynmaw kaei ba la thoh ha ka ktien ka jong U Blei. Remember all that is written in the word of God. If you believe, phi long bahok. You are righteous. Bad u bahok u im da ka jingngeit. And you will be just and you will live. Bad tang ka jingngeit jong phi kan pynim ïa phi keiñ. By your faith that shall save you. Amen. Amen. Kam dei kawei pat kaba lah ban pynim ïa phi. Not anything else apart from faith that can save you. Dei ka jingngeit kan pynim ïa phi. But only faith shall save you. Bad ka jingngeit kam dei kaba ïohi. And faith is not that you see. Ka dei kaei kaei kaba ym lah ban ïohi. But something that you cannot see. Bad kane ka dei ka kyntien ba u Habakuk u kren. And these were the words by Habakkuk. Bad ha ka Testament Thymmai, kane ka dei ka phang pdeng jong ka Testament kaba Thymmai. And this was the main in the New Testament. Ba u bahok u im da ka jingngeit. That the just shall live by faith. Bad hadien jong kata. And after this, phin da pule dkhot kaba 5 ter ter shapoh. If you read verse 5 onwards, U Blei u wanrah san tylli ki jingkordit ïa kane ka ri Babilon keiñ. God brought five of these woes upon the Babylonian. U ong ïa u Habakuk. He told Habakkuk, Hooid ki Babilon kin nguid ïa ki Juda. Yes, the Babylonians will devour Judah. Hynrei kynmaw kane. But remember this. Ngan bishar ïa ka Babilon. I will also judge Babylon. Bad u wanrah san tylli ki jingkordit. And brought five of these woe. Kaba nyngkong duh la thoh ha ka dkhot kaba 6. The first in verse 6. Bad ka Baibl ka ong. Which says, Ha ka lynnong kaba 2. In chapter 2, Lada phi peit. If we look at it, Shaphang kata ka jingkordit. About these woe. U ong, ngan pule na pdeng kata ka ong, kordit ïa uta uba pynkhraw ïa kata ka bym dei ka jong u. Woe to him that increases that which is not his. Bad uba pynkit ha lade da ki mar ba la bynda. And to him that lay himself with thick clay. Ka Baibl hangne ka dei kaba nyngkong duh. The Bible here talks about the first. Ong kordit ïa kita. He says, woe to him. Kiba pynkhraw ïa lade. That increases themselves. Da ka bym dei ka jong ki keiñ. By that which is not theirs. Ka dei kiba shu pynkhraw da kaba la buh bynda. Which means that they have only increased it by laying themselves. Namar ka Babilon ki la shu sarong. Because the Babylonians were proud. Ki la shim ïa kita ki tiar jong ka temple napoh Juda. For they brought the items from the temple of the Judah. Ne na Jerusalem. Or from Jerusalem. Haba ki ïa dih da kata ka khuri ksiar. When they drank from the golden cup. Ka Baibl ka ong ka da mih syndon ka jingthoh ha kata ka kynroh. And there it says there was a writing on the wall. Namar kata kam dei ka jong ki. Because that did not belong to them. Ba bun bah ha kine ki sngi ruh. And many these days, Phi pynkhraw na ka bym dei ka jong phi. You are increasing from what is not yours. Phi sarong ïa ka bym dei jong la jong. You are proud of something that is not yours. Bad U Blei u ong kordit ïa phi. And the Lord says, woe unto you. Phi sarong bym dei jong la jong. You are proud and boast about something that is not yours. Phi leit sha ka jingïaseng. You go to a church. Phi pan ram na ka jingïaseng jong ki para marjan. But when you go to a service, you ask from your neighbor Phi pan jaiñ na para marjan. You ask clothing from your neighbor. Bad phi pynitynnad ïa lade. And then you beautify yourself. U Blei um kwah kato ka jingtynnad jong phi. But God does not want that beauty. U Blei u ong wan da kaei kaba phi long. He says, come with whatever you have. Wat lada phi don tang ka jingkyrshah, wan da kata ka biang ha khmat jong nga. Be it you have just one change of clothing, you can come with that. Hynrei ngam kwah ba men wanrah da jong kiwei. But I don't want you to come with someone else's borrowed. Bad ngi im ha kata ka sngi te. And we live in such a time. Kum jong por Babilon hi te. During Babylon, Ngi sarong da ki tiar jong kiwei. We are proud and boastful of the others. Ngi rah ki kali jong kiwei ban sngew sarong kumba dei jong la jong. So we drive someone else's car and be proud that we are driving it. Ngi ïeng ha ka jaka jong kiwei, ngi sarong kumba ngi la leh ei ei da lade. We stand in someone else's place and we are proud as if we have done something. Bad U Blei u ong kordit. But the Lord says, "Woe to him." Bad kane ka dei kaba ma ha kine ki sngi. And this is really sad these days we see. Sarong ha ki jong kiwei. That if we are boastful about things which does not belong to us, kumba dei jong lade. We are increasing things that does not belong to us, but God sees it. Dei kata. Where it comes from. Ngi sarong ïa ka jingngeit jong kiwei. We are proud about someone else's faith. Hei ka jingngeit jong phi pat? But where's your faith? Kata ka dei ka jingkylli kaba khraw. That is the question. Wat sarong ïa ka jingngeit jong kiwei. Do not be proud of someone else's faith. Ngi sarong ni mei jong nga i khlaiñ ban duwai. And say, "Oh, my mother is really, can really pray." Hei pat ka jingduwai ka jong phi? But where is your time of prayer? Namar ka jingduwai jong i mei jong phi ka pynim ïa i mei jong phi. Ka jingduwai jong phi kan pynim ïa phi. Because your mother's prayer will save her, not you. Kata ka dei kaba nyngkong duh. That is the first. Namar ki Babilon ki shu sarong da kita ki tiar bynda ba la wanrah napoh Judah. That the Babylonians were boastful of the things that was brought from Judah. Haduh Nebuchadnezzar u ong kane baroh ka dei ka jong nga. Where Nebuchadnezzar said that all these things belong to me. Kane baroh dei ma nga ba la leh. All these things are done by me. Haduh U Blei u pynlong ïa u ban bam phlang. It made God to make Nebuchadnezzar to eat grass. Kane ka dei ka jingmaham ruh ïa kane ka jaitbynriew ka jong ngi. And this is also a warning to us. Wat shu sarong. Do not be boastful. Khlem U Blei ngim long ei ei ruh em. Because without God we are nothing. Lada ngi sarong, if we are proud, ngin sa poi ban bam phlang. We will end up eating grass. Namar U Blei u ong kordit ïa phi. Because God says, "Woe unto you." Wat sarong. Do not be proud. Ko ki khynnah samla. My dear young boys and girls. Lada phi phong branded. You, no matter how branded clothes you wear, namar phim thied da ka pisa la jong. But you're not buying them with your money. Phi pan na i mei i pa. You're asking for it from your parents. Phi demand na ki lyngba phi long ba buh tari ha ka ryndang jong ki. You're demanding from them as if you are extorting it from them. Phi sah ha ka ïing tap shiliang. You live in a house which is only Phi phong branded. One, but you are wearing branded clothes. Bad phi pyni sarong ïa kata. And yet you are proud of it. Trai u ong kordit. But God says, "Woe unto you." Kordit. Woe. Phi tip. You know? Kane ka dei ka jaitbynriew jong ngi ruh te. This is our people. Ngi long kumne. We are like that. Nga kwah ban ong ïa phi. I'd like to tell you. Wat nym shu sarong. Do not be proud. Namar balei? Why? U Trai u ong kordit ïa kiba shu sarong. God says, "Woe unto those who are proud." Nangta kaba ar ka jingkordit u ong. And the second woe is Ka dkhot ba 9. In verse 9. U ong kordit ïa uta uba pynïoh ka nong kaba pop ïa la ka ïing. Woe to him that covered an evil covetousness to his house. Ba un ïoh buh shajrong ïa la ka skum. That he may set his nest on high. Khnang ba un ïoh lait na ka kti ka jingsniew. That he may be delivered from the power of evil. Kane ka dei ka jingkordit kaba ar. This is the second woe. Na kane ka dei ka jingpampong ruh wat ha ka jaitbynriew jong ngi. And this is an evil that is in our people. Kaei kane? What is this? Ba pynïoh nong ka pop ïa la ka ïing. That brings benefit or brings sin to the family. Pyrkhat ka jingbamsap katno ka la shu thied ha ka jaitbynriew jong ngi. Remember, think of this corruption that has come to our house. Ka ïing te la poi ki saw san mala. Of course, we are building three to four storied building homes. Khnang ban ïoh lait na ka jingsniew. So we can protect ourselves from the evils. Ban ïoh buh shajrong ïa la ka skum. So we can nest on high. Ngi sdang ba kwah ban buhrieh ka ïing la jong. We want to hide our homes. Lyngba ka pop. By sin. Lyngba ka pop. By sin. Lyngba ka nong jong ka pop. By the wages of sin. Ngim shu dap da ka jingïoh ba ngi ïoh. For we are not satisfied with what we earn. Khlem da ïoh extra ym long. Without earning extra. Pyrkhat. Imagine. Ngi long kumne. We are like this. Kam dei tang ka jingbampong ngan ong ïa phi. It's not just this cancer Ha ka met ka jong u briew. In a man's body. Hynrei ha kiba bun ki ïing kane ka jingbampong ka la don ka jingbamsap. But in many homes there is this cancer eating up that is corruption. Wat i khun da leit thied jingthied i ong phi, ai pisa ïa nga ruh ban bam jingbam. Even young children who you send to shop to buy something, they will corrupt money from you. Ask them to go. Phi hap ban ong sa thied chips ïa la jong. You'd have to bribe them to buy something, and they will run. Lada phi kham ong? But if you did not bribe them, kin leh suki jai. They would walk slow. Phi hap ban ai da. You have to bribe them. Phi sngewthuh ïa kata? You understand this? Kane ka dei hapoh Babilon ruh ka jia. And this happened in Babylon. Ki leh kano kano ka kam lyngba ba ki ai da ka pisa. Whatever they did, they did it by bribing. Kane kam dei tang por mynta, por mynshuwa ruh. It's not just in our times, but even those times. Ki skum, ki ïing la shna. And yes, of course, they made their homes, their buildings. Itynnad shisha da peit da ka khmat. Really good and pleasing to look at it. Hynrei ka pop te khlem lait te. But sin did not leave them. Da ïap ruh ïohi shisha, oh, ka jingpahuh, ka jingpyndep ïa kata ka met jingitynnad. So when they are so rich, even when a man dies, you see the plentiness of that house. Hynrei shaei pat ka bymjukut? But where is their eternity? U pastor u lah ne uno uno ba pyndep ma u Lyngdoh u wan ba ong, "Eh, ine i briew i bha kata kata." Now, can a pastor come or a priest come and say, "Oh, yes, this man was very good"? Hynrei hato shisha u long bha ha khmat jong U Blei? But is he truly good in the eyes of God? Namar U Blei un bishar katkum ka jingleh jong ngi. Because God will judge according to our doing. Bad kaba lai. And the third, ka jingkordit. Woe. Phin lap ka dkhot kaba 12. In verse 12. Kordit ïa uta uba tei ïa ka shnong da ka snam. Woe to him that builds a town with blood. Bad uba pynskhem ïa ka nongbah da ka jingbymhok. And establishes a city by iniquity. Ka Baibl ka ong kordit. The Bible says, "Woe." Kiba tei ïa ka shnong. To him that builds a town. Da kaei, da ka snam. With what? With blood. Mynta ngan ong phi ka jaitbynriew jong ngi. Now I tell you, our people. Nga sngewsih ban ong ïa phi. It's sad to tell you. Kane ka dei ka jaitbynriew em. That this is the tribe. Ka bym don jingïaieit iwei iwei. Which does not have love for one another. Shu ai ka nuksa. Now, for example, nga don ka jaka. I have a land. I lok jong nga i Rose i sah lang bad nga. And my wife Rose lives with me. Ha kawei ka sngi nga ïohthiah noh ne nga khlad noh na kane ka khyndew. And one day, if I sleep or leave this earth, ki kur jong nga ki wan bad ki beh noh ïa i Rose na ka jaka jong nga. People of my clan will come and send Rose away from that land. Kin ym don ka jingisynei khyndiat ruh na bynta ki khun jong nga. They will not have any mercy over my children. Namar ki ong kane ka jaka ka dei ka jaka jong ka kur ki jong ngi, ym dei ka jong pha. Because they will say, "This land belongs to our clan, not yours." Haduh katta. To such an extreme. Not just this. U shynrang briew u ïehnoh ïa ka ïing u wan ban long kawei bad ka briew. Now a man leaves his house to come and be one with his wife. U shna ïa kata ka ïing jong ka lok kan. He comes and builds the house of his wife. Hynrei lada ka lok ka khlad noh. But when the wife passes away, u hap ban mih noh. He has to leave the house. Um don jaka ha kata ka ïing. For he has no place in that house. Kumta te ka jia. This is what happens. Ki ïa knieh haduh da pynjaw snam ruh mynta ïa ka jaka puta. So they are stealing away lands and shedding blood for it. Ngan ong ïa phi ka Baibl ka ong wat ju pyntam pud. I tell you, the word of God says, "You shall not extend your boundary." Peit katno tylli ki mukotduma ki jia namar ki jingtam pud. Now look at how many cases are going on in the court because of moving of boundaries. Ngi pynjaw snam kein. And you are shedding blood for it. Peit. See. Haduh kata ka jia mynta. To such an extreme that's happening. Ngim don ka jingsngewskhem ha kano kano ka bynta. We are not firm in anything. Kata kaba jia. This is what happens. Ka Baibl ka ong kordit. The Bible says, "Woe unto them." Kordit. Woe. Bad U Blei u ong ngan bishar ïa ki. And the Bible says, "I will judge them." Kata ka dei kaba lai. And this is the third. Kaba saw. The fourth. Phin ïoh ha ka dkhot ba 15. In verse 15. Kordit ïa uta uba ai dih ïa u paramarjan jong u. Woe unto him that gives his neighbor drink. Uba theh lang ruh ïa ka bih jong me. And puts thy bottle to him. Bad me pynbuaid ïa u ruh. And makes him drunk. Khnang ba men ïoh khmih ïa ka jinglyngkhuid jong ki. That you may see their nakedness. Tip nga shim khyndiat khyndiat. You know, I look a little, little. Lada nga shim bun em, If I took all, nga tip 1 baje da miet pat wai jiseng. I know even late at 1 also we will not end this service. Nga sngewthuh mynta la 8 baje ngan pynkut noh hi. Because I understand it's already 8. Hynñiew, ne dei ba nyngkong, da dei ba san sien nga la ong ka mut la kut. So, if I come to the fifth, that's the end. Kynmaw bha ïa kata. Uno uno nongkret u ong la jan kut hynñiew san sien. So if a preacher says, "Count," it means it's nearly time for the end. Bad hangne ka ong. And here it says, Pyndih ïa u paramarjan da. To make a neighbor drunk. Phi tip. Kaei kaba jia ha ka jylla jong ngi? You know what happened in our city? Kum ki pastor ngi ïoh syllok ba bun. As a pastor, we have counseled many. Ki ong shi paralok, shi paralok. They say friends. Hynrei itynnad ban ïa ka lok jong paralok. But friends will like their friend's wife. Pyndih khnang ïa u paralok. And then they will make their friend drunk. Bad ïadei pat bad ka lok. So he can have relation with his friend's wife. Ngi dei shi paralok. And they will say, "We are friends." Itynnad ïa ka para pat jong paralok. But they like the wife of their friend. Ha ka por dang khynnah ma nga ngam ju kynmaw ïa kine. When I was young, I did not really knew about this. Hynrei mynta te ngam lah shaniah shuh. But now I really don't trust. Phi ïalam kai sha ïing. You take somebody home. Phi pynsah sha ïing. And then you let them stay in your house. Itynnad i khun jong pastor pat. And then you like the pastor's child. Pastor u ong phi shu long shi para. And pastor will say, "You are like brothers and sisters." Ki da pyrkhat para murkyrwat. Ki itynnad man de phi. But then they end up liking one another. Kata ka dei ka pyrthei kaba ngi im. So this is the world we live in. Pyndih. They'll make them drunk. Ïa para marjan. Their neighbor. Sa ïa peit pat ka jinglyngkhuid ka jong ki. And then they would like to enjoy their nakedness. Hato kam long kumta? Is it not like that? Hato ngim sah ha kata ka imlang sahlang? Don't we live in such a neighborhood? Kaba sngewsih kane ka imlang sahlang. And the sad thing about this neighborhood Hangne ka ktien ka jong U Blei ka batai. is that the word of God tells us Ki don ka jingïadei kaba jan bad para marjan. they have very close relation with their neighbor. Hynrei ki thad lyngkhuid ïa kita ki para marjan. But then they dry them naked Lyngba ba ïathuh khana lorni para marjan. by gossiping about your neighbor. Bible ka ong kordit. The Bible says, "Woe unto him." Bad ka ong ka long ka bih. And it says it's like a poison. Ym dei bih bih, ka ong bih. And it's like a poison. Kynmaw hangne. Remember here, Haba phi leit kai sha ïing para marjan. when you go to your neighbor's house Haba phi wan phai sha ïing. and we return back, Wat rah ka khana jong ki para marjan sha kiwei. don't carry your neighbor's story to someone else. Peit ba ngi leit shong kai ha ïing para marjan tang ban ïa tip lorni. See, sometimes we sit with our neighbors just to listen to someone else's story. Ne shu itynnad ïano ïano leit kai khnang. Shu leh bha khnang. Or because you like somebody in that neighborhood, you will go there, just be close with them. Wat lada u shakri jong U Blei ruh wan kai bha ha ïing jong phi man ka sngi. So even if it is a servant of the Lord who comes and visit your house every day, Bad phi dang dei samla. and you are still young, Ong ngam donkam ïa phi, wat wan. say, "I don't need you, please do not come." Kum pastor nga la ngat. Like, "Pastor, I have met this." Don ki por mynshuwa nga dang samla to por. Earlier when I was young at that time, Don ta wei para ba ïa shakri lang. there was once who served together. Ka don kawei ka ïing ba ju leit ai Bible study man ka taïew. So there was one house we would go to give Bible study every week. Ei, phim donkam leit shuh, ngan leit ai noh ma nga. And my friend said, "Oh, you need not go, I will go alone." Nga te shu aram ïoh lait te phi, biang ke leh. And I was happy and relaxed that I don't have to go, so he went. La hadien ar bnai te i kong i wan kynroi ïa nga te. But after 2 months, this lady of the house came and really had a complaint against. Oh, uto wan ai Bible study ne wan itynnad ïa ka khun jong nga. And this lady said, "Oh, that person came to give Bible study or came to have relations with my daughter." Phi sngewthuh? You understand? Wat shaniah, wat ïa ki shakri jong U Blei. So don't trust even if they are servants of the Lord. Khamtam lada long kumto kumto lei, wat shaniah shuh shuh. Especially they are like that, don't trust them. Phi sngewthuh em? Wat shaniah. Don't trust. Ym dei ïoh u don kaei ka phim lah ban. Nga ong phi ngim ïohi te ka don, ngi don X-ray ban peit ïa ki shyieng, ym don X-ray ban peit jingmut. You know, we have X-ray machine to X-ray your bones, but not the X-ray machine to X-ray your thoughts. Ïada ïa ka ïing, ïada ïa la jong. So protect your house, protect yourself. Amen. Amen. U Blei u khlem phah ïa ngi ban lorni. God did not ask us to gossip. Hynrei u phah ïa ngi ban ïalap. But he told us to preach. Amen. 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 Bad ka Bible hangne ka batai. And the Bible tells us here. Bad nga maham ruh. I also warn. Wat ju itynnad ïa ka tnga jong kiwei. Don't like someone else's wife. Ko shynrang, da don paralok phi pyndih, wat ju dih than ïoh itynnad ïa ka tnga jong phi. So men, do not get drunk with your friends because he might like your wife. Phi ong nga sngewbang ïoh dih ei ma u, ong nga don la kawei ka jingmut. So you might enjoy free drinks, but he may have his own thoughts. Ka Bible ka kren ïa kata. The Bible tells us this. Bad ngi ïohi da la ka jong ka khmat. And we have seen it with our own eyes happening. Man ki dong, man ki shnong ki jia. In every community, locality, neighborhood. Bad kaba khatduh hangne ka jingkordit. And the end woe here. Phin da peit ka dkhot kaba 19. In verse 19. Kordit ïa uta uba ong ha u dieng. Woe unto him that says to the wood, To khie. Awake. Ha u maw u bym nang kren. To the dumb stone. To ïeng. Arise. Un hikai une. It shall teach. Ha khmih. Behold. La suit. It is laid. Halor ïa u da ka ksiar. Over with gold. Bad ka rupa. And silver. Te ym don ka jingpyrsap. There is no breath. Hapoh jong u satia. At all in the midst of it. Pynkhie ïano? Awake who? Ïa u dieng. Wood. Pynkhie ïano? Awake. Ïa u maw. A stone. Bad kin hikai ïa ngi. That they may teach you. Kaba mut ka jingmane blei thaw. Which means idol worshipping. Mynta ka jingmane blei thaw ka la jur palat. Now we have too many idol worshippers. Ngi la thaw blei ba bun palat. Or we have created our own idols. Bun bah ki blei ngi don ha ka jingim jong ngi. There are many gods in our life. Lada phi ïoh pat da uwei pat u blei, ym dei u Blei uba im. So if you have other god apart from the living God, Kordit ïa phi. Woe unto you. Ka Bible ka kren. The Bible says. San tylli ka jingkordit. Five woe. La kren ïa ka Babylon. Which speaks about Babylon. Bad ngi tip ka Babylon ka hap ban hap. And we know that Babylon will fall. Bad ka Babylon ka don haduh mynta. And Babylon is still there. Te kata ka lynnong ba 17 ngi lap shaphang kata ka nuti kaba khraw kaba thew ïa ka Babilon. It is in Revelation 17 that talks about this great harlot, which is about Babylon. Lada ngi ïasnoh bad kita ki jinghikai ngin long ba kordit. So if we are also holding on to these teachings, woe unto us. Phi tip u mrad khlaw un sngew kumba la jop. You know, the beast will think that he is winning. U sngew kumba u la jop. He may feel like he is winning. Long thik kum ka Babilon ba sngew ba la jop. It's just like Babylon who thought that they won. Hynrei U Blei u ong ngan bishar wat halor jong u. But God said, "I will judge even over them." Bad uba nyngkong duh ban poi sha ka pung ka ding. And the first to go to the lake of fire Un dei u mrad khlaw bad u nongïathuhpaw lamler ka ktien ka jong U Blei. would be the beast and the false prophet, says the word of God. Lada phi pule na ka kitab Jingpynpaw lynnong ba 19. If you read from 19 Revelation. Namar u la kiew palat ka jingsarong ka jong u. But why? Because his pride has gone up to his head. Ka Bible ka kren hangne. The Bible tells us here. Dei namar kata ka dkhot kaba 20 ka ong. In verse 20 it says, Hynrei U Trai u don ha ka temple kaba khuid. But the Lord is in his holy temple. Ka pyrthei baroh to kan sngap jar noh. Let all the earth keep silence Ha ka khmat ka jong u. before him. U Blei u ong ïa u Habakuk hangne. God told Habakkuk here, Nga synshar. I reign. Ai ki briew kin sngap jar. Let all people be silent. Sngap jar Habakuk. Be silent, Habakkuk. Shu peit ïa kaei ba nga ngan leh. Just see what I'm going to do. Kane ka dei kaba eh duh ba ngeit. This is the most difficult thing to do. Ban sngap jar. To be silent. Ngim lah ban sngap jar. We cannot be silent. Nga kwah ban ong ïa phi. I'd like to tell you. Phi don ka jingkylli kum u Habakuk. If you have a question like Habakkuk, Sngap jar. just be silent. Ong, A Trai. Say, "Lord, Ngan ngeit I will believe ïa ka jingpynpaw kaba me la pynpaw lyngba ka ktien jong me. in the vision that you have shown me through your word." Bad pynlong ïa lade And make yourself uba hok. righteous. Namar uba hok Because the just u im shall live da ka jingngeit. by his faith. Ym dei da ka jingartatien. Not by doubt. Ym dei da ka jingkhuslai. Not by worriness. Hynrei u im da ka jingngeit. But he will live by faith. Shu ap bad to khmih ïa ka Just jingpynim ka jong U Trai. Watch and see the salvation of God. Namar U Trai u pynim ïa kiba hok. Because God will save those who are just. Wat lada phi ïohi ka jingbymhok ka jur katta katta. Even if you see injustice going on in this world. Hynrei U Trai u ong. But the Lord says, Nga nga shong ha ka khet. I am on my throne. Nga nga synshar. And I reign. Lada U Trai u synshar. And if God reigns, Ngin khuslai lei. why should we worry? Nga ong, A Trai, hooid ngam sngewthuh ïa kaei ba me dang leh. I may say, "Lord, yes, I don't understand what you're doing." Hynrei nga tip tang kawei. But I know this. Me leh ïa kiei kiei. You will do something. Kaban long. That would be Kaba bha na bynta jong nga. blessing for me. Amen. Amen. Namar U Blei u don ka plan kaba bha na bynta jong ngi. Because God has a good plan for us. Hynrei ngim lah ban sngewthuh ïa kata ka plan. But we cannot understand that plan. Hynrei shu shaniah ha ka plan ka jong u. But just trust in the plan of God. Namar ba ki briew kim don, kim lah ïa kaban ap. Because God, people cannot wait. Ki ngop noh sha kiei kiei jong ka pyrthei keiñ. And they fall into things of this world. Bad ki hap noh sha kata. And they fall into it. Ong phi, ka por jong ka jingkordit ka la jan. I'd like to tell you the time of these woe are near. Hynrei ainguh ïa U Trai. But thank the Lord. U ai ka jingkyrmen ïa kiba ngeit. He gave every believer hope. U ong, nga ïeng ha ka jingkhang bad nga tied. He says, "I stand at the door and knock." Bad jar uba plie nga wan ban shong. And he who opens, I will come and sup. Bad nga wan ban khawai lem bad ki. And I will sit and sup with them. Nga wan ban khawai miet lem bad ki. I have come to have supper with them. Namar ha ki Jiw ka jingbam kaba bam slem duh ka dei ka jingbam ha ka por janmiet. Because among the Jew, the food that they will sit for the longest time would be the supper. Ba U Trai u ong, nga wan ban shong bad phi. And the Lord says, "I come to sup with you." Bad haba U Trai u wan. And when God comes, U ai ïa ngi ka jingngeit. He gives us this faith. Ha kane ka pyrthei kaba duh jingkyrmen. In this world where there is no hope, Peit sawdong sawkut jong phi. look around you. Phi don jingkyrmen? Do you have hope? Phin ong, ngam don. You will say, "No, I don't." Hynrei tang kawei. But just this. U Blei u ong. God says, Ap. "Wait Bad to khmih. and watch." Namar me dei uba hok. Because you are a just man. Men im da ka jingngeit. You will live by your faith. Baroh ki lah ban kyrduh. Everyone may lack, Hynrei men ym kyrduh. but you shall not. Namar me dei uba hok. Because you are just. Hynrei sngewsih ban ong. But the sad thing is, Ngim tip ngi dei ne em ba hok. we don't know if we are just or not. Ngin ïeng ha kane ka por na ka jaka shong ka jong ngi. Let us rise up from our place. Katba ngin ïeng ha kane ka por. As we stand before His presence, To ai ba ngin ïeit ïa lade keiñ. let us seek ourselves. Ba ngin khmih ïa lade. Let us watch ourselves. Ngi dei mano? Who are we? Ngi dei mano? Who are we? Ïoh phi ruh phi kylli kane ka jingkylli kumba kylli u Habakuk. Or you may also ask the same question that Habakkuk asked. Ne kane ka thma ka don bad phi. Or this, you are wrestling this battle. Phi ong Trai ngam tip. And you say, Lord, I don't know what you're doing. Ngam sngewthuh te Trai. I don't understand, Lord. Trai u ong sngap jar. But the Lord says, be silent. Namar nga shong ha ka khet. Because I am seated on my throne. Lada phi dei bahok. If you are just, phin im da ka jingngeit. You will live by your faith. Kam don kaei kaei kaba kham khraw ha kane ka pyrthei. There is no greater things in this world ban ïa ka jingngeit. Than faith. Lada phi don ïa ka jingngeit. If you have faith, phin ong ïa ka lyngbah ban kynriah, kan kynriah. You will ask a mountain to move. Dei namar kata u Habakuk ha ka lynnong kaba 3. That is why Habakkuk chapter 3 says, nga da kwah eh ban kren hynrei ngam don ka por. Which I am in shortage of time to speak about. U la wanrah man ïa ka jingmane bad ïa ka jingïaroh. He brought worship and praise. Nga kwah ban ong phi ha ka por phi don ïa ka jingkylli ïa U Blei. I'm telling you, if you have question against God, wat nym kylli. Do not ask, pynkhraw shuh shuh man ïa U Blei. But rather increase and praise Him. Soitan u wanrah ïa kata ka. Satan brings this. Mynta ba bun ki kylli. There are many who ask, lada U Blei u don balei ka long kumne ka pyrthei. If God exists, then why are these things happening in this world? Wanrah ïa ka jingartatien ïa nga bad ïa phi. So they bring doubt among us. Ha ka jaka ba phin artatien. But instead of doubting, pynkhraw ïa ka jingmane. Increase your faith. Namar phi dei bahok. Because you are just. Phi tip ïa ka ktien. And you know the word. Phim khuslai kumba khuslai ka pyrthei. You are not troubled as this world is in. Phim plan kumba plan ka pyrthei. You don't plan as this world plans. Phim plan katno mala ka ïing. You don't plan how many story of house you build. Hynrei phi plan ngan don bneng, ngan don ne em ha bneng. But you have a plan if I would be in this Bad kumno ngan poi hangta kein. Heaven or not. And how shall I go there? Kata ka dei. That is ïa ki bahok. For the just. Ngin ïa mane ha kane ka por. We will worship at this time. Hallelujah. Katba ngin ïa mane ha kane ka por. And as we are worshiping, Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Oh, glory, Lord. Me long U Blei bym ju kylla, mynshuwa haduh mynta. Ban tip shaphang ki jingleh jong me, ki long kiba phylla. Nga sakhi ïa jingleh jong me, nga ïohi ki kam ba. Kumno nga long bad mynta nga long kata kaba phylla. Me long U Blei bym ju kylla, mynshuwa haduh mynta. Ban tip shaphang ki jingleh jong me, ïa kane ka jingkylli. And Paul gave this question. Ha ka shithi kaba ar Nong Korinth, lynnong kaba 13, dkhot kaba 5. In 2 Corinthians chapter 13, verse 15. Ong, to ïeit phi, la phi don ne em ha ka jingngeit? He asked this question, "Seek yourself if you have faith or not." Haba phi ïohi ka jingkhih phalok katne jong ka pyrthei. When you see this world wobbling, Haei ka jingngeit jong phi? Where is your faith? Phi ngeit ïa U Trai? Do you believe in God? Phi shaniah ha U Trai? Do you trust in God? Phi wad ïa U Trai? Do you seek the Lord? Phi dei bahok? Are you just? Nga ong nga im da ka jingngeit. And you say, "I live by faith." Ne. Or Phi sdang ban artatien ne? Are you in doubt? Sdang artatien namar phi shah khang noh ka business. You are in doubt because all business have been shut down. Phi sdang artatien namar ka ïing la pra. You are in doubt because your house is broken. Ka shongkha la pra. Because your marriage is broken. Ki khun la sakma. Your children have gone astray. Phi ong, A Blei, ngam sngewthuh. And you ask, "Lord, I don't understand." Blei u ong, Lord says, Nga shong ha ka khet. "I am seated on the throne." Sngap jar, u ong. "Be quiet," he says. "Wait," Ong U Trai. says the Lord. Ka don na pdeng jong ngi kane ka miet. There may be among us this night. Phi ong, Pastor, You say, "Pastor, kane ka ktien la kren ïa nga. this word was spoken to me. Nga don ïa kane ka jingkylli. I have this question Ba ngam sngewthuh, A Trai, kaei ba me leh. that I don't understand, Lord, what I'm doing." Ym lei lei lada phim sngewthuh. It doesn't matter if you don't understand. Hynrei U Blei u sngewthuh ïa phi. But the Lord is going to make you understand. Hynrei U Blei u buh ïa kane ka jingkylli. But when you have this question, Phi don ne em ka jingngeit? Do you have faith? Phi shaniah lut ne em ha U Trai? Do you trust in Him all? Ne ka jingngeit jong phi ka long artatien? Or your trust is in doubt? Ne ka kjat jong phi shiliang ha U Trai, shiliang bad ka pyrthei? Or your one feet is with the Lord and one feet with the world? Lada phi dang long kumta, If you are still like that, kylla noh. Repent. Kylla noh. Repent. Ïoh ka wan ka sngi jong ka jingkordit, ïoh phi ïam ha kata ka sngi. For the days of woe may come and you may cry on that day. Namar U Trai u ong, kylla nangta, khun. But the Lord says, "Repent now, my child. Kylla, khun. Repent, my child." Ïoh phi tip ka rukom im jong phi. If you know that your lifestyle, Ba bun sien sarong. Many times you are boastful. Ba bun sien shu bam sap na kiwei. Many times you are corrupting money from others. Shu buhrieh ïa ka tiar jong kiwei. You're hiding things that belongs to others. Bun sien. Many times. Phi don ïa ka jingmut sniew beit. You only have evil thoughts. Kylla noh. Repent. Nangta kan long kaba dait bniat ha kata ka sngi jong ka jingbishar namar kan long kaba kordit, u ong U Trai. For on the day of judgment there would be gnashing of teeth and there would be woe for many, says the Lord. Te kata kylla noh. That is why repent. Kylla noh. Repent. Ïoh don na phi, phi long kum ka Nineveh. If you are among you, you are like Nineveh. Ha ka por Jonah ka kylla. During the time of Jonah, they repented. Hynrei ha ka por Nineveh ka la jot. Ha ka por jong Nahum ka jot. But during Nahum, it was destroyed. Ïoh don na phi, phi la ju kylla kaba mut keiñ. Maybe among you, you had once repented. Hynrei mynta la man khriat ka jingim. But now your life has gone cold. La sdang biang ban bsut biang kata ka pop ha ka jingim jong phi. And sin is able to come into your life again. Kylla noh kane ka miet, ïa U Trai u sngewthiah ïa phi. This is the night that God is going to waken you up. Kylla noh. Repent. Ngin leit ïa kaba ngin duwai. We will pray. Ha kane ka por mynta. On this time. Phi wan sha kane ka jingïaseng. You have come to the service. Nga ngeit kam dei ka jingshah ryngkat. I know it is not a coincidence. Kam dei ba phi wan ban ïoh jingduwai tang namar ba pang. It is not just to seek prayer for your sickness. Hynrei khamtam ba phin ïoh khiah ka mynsiem keiñ. But especially to get healing in your spirit. Ïoh kane ka ktien la kren ïa phi ban pynkhiah ka mynsiem jong phi. Maybe this word was spoken for you to heal your spirit. Ïa phi kiba sngap kam dei ba shu jia ryngkat. Namar U Trai u kwah ban pynkhiah ïa phi. And even for you who are listening and watching us, this is the time that God wants to heal you. Lada phi sngewthuh hangne. If you understand, Phim long bahok. You say Ka jingngeit jong phi kam khlaiñ ha U Trai. That your faith is not strong with God. Ka long tlot. It is very weak. U kpa jong utu u khun samla u ong, pynroi ïa ka jingngeit jong nga. For the father of this youth said, "Increase my faith." Ki synran ki ong, pynroi ïa ka jingngeit jong nga. But the disciples said, "Please increase our faith." Ngi donkam ha kane ka sngi. We need in this time. Phi ong, Pastor, nga donkam shisha ïa kata. And say, "Pastor, I really need this." Ba ngan kylla noh. That I may repent. Ngan ym buh shiliang kjat bad ka pyrthei bad shiliang kjat sha U Blei. I will not keep one foot to the world and one foot to God. Phai noh sha U Trai. But turn to God. Nga khot ïa phi sha khmat, phi lah ban wan. We call you here forward. Nga khot ha kane ka por. Wat nym artatien. And do not doubt. Wat nym artatien. Do not doubt. Namar U Trai u ïohi lut ïa ngi. Because God can see us. U tip ïa ka jinglong jong ngi. He knows our nature. U tip ïa ka rukom im ka jong ngi. He knows our lifestyle. U tip te. He knows. U tip ïa ka jingshah ka jong phi. He knows what you have gone through. U ïohi ba ka Babilon ka nguid ïa phi. He see that Babylon is devouring you. Trai u ong ngan bishar ïa u. He says, "I will judge him." U ïohi te ba u Soitan u kwah ban nguid ïa phi. He sees that Satan tries to devour you. U dei tang U Blei ban sneng ïa u Soitan. It is only God who will judge and chastise this Satan. Hynrei u ong pynkhlaiñ ïa ka jingngeit jong phi ko khun. But God says, "Strengthen your faith, my child." Pynkhlaiñ ïa ka jingngeit jong phi. Strengthen your faith. Nga khot ïa phi, phi lah ban wan shane shakhmat kein. We call you, you can come forward. Phi lah ban wan kloi kein ha kane ka por. You can come soon. Bad phi ba nang peit hapoh ka ïing ruh. And you who are watching us, Pynkhreh ïa lade. You can prepare yourself. Ha ki jingduwai ban ïoh ban duwai lang bad phi kein. In prayer, so we pray together with you. Wat la ha ka doh ngim lah ban ïohi ïa phi. Even in the flesh, we cannot see you. Hynrei ha ka mynsiem ngi long hajan kein. But in the spirit, we are near you. Lah ban wan kloi ha kane ka por. You can come. Hallelujah. Don na phi ngan ong ïa phi, phi im ka jingim kaba ardur beit. I know among you, you are living such a life. Phim long hok te. You are not just. Ha kane ka miet long hok noh ha khmat jong U Blei. But this is the time that you will be truthful. Katba ngi nang rwai biang sa shisien ïa kane ka jingrwai. And as we are worshiping God through this song, Wan kloi ha kane ka por. Please come. Kylla kaba mut kaba shisha. And repent truly. Wan sha ka jinglong hok namar kiba hok ki im da ka jingngeit. Come and be justful, for the word of God says the just shall live by faith. Kam pher ha ka rta kaba kumno phi don. It doesn't matter at what age you are. Wan kloi ha kane ka por. But come. Hallelujah. Me long U Blei babha, shisha me leh kam bah namar me ïeit palat ïa nga. Lada jingkyrmen, lada ruh ban ïap, lada mynta nga im bad nga pynbna. Ngin ïa ngeit ha kane ka por mynta. Ngin ïa duwai na ka bynta jong phi ba peit ruh. And we want to pray for you who are watching us. Bad kumjuh na ka bynta jong phi ba don hangne. And for you who are here. Ngin leit ïa kaba ngin ïa duwai. We will pray. Namar ngi la khot. For we have called. Bad ngin leit ban ïa duwai noh kein. And we will pray now. Nga kyrpad ïa i Pastor Bantei ban ïalam ïa ka jingduwai. And as we call upon Pastor Bantei to lead us in prayer. Ïa kita kiba dang ïa peit kein. For those who are watching us. Bad ngin ïa duwai na ka bynta jong phi ba don hangne ka jaka kein. And we'll pray for you who are here. Namar tyngkhat ngi shu ap sah lano ngin wan. Because sometimes we are waiting, when will we come? Haba ngi la ïohsngew ngi sngewtynnat eh. When we have heard, we are really, we are pleased about it. Te ka eh ïa ngi ba ngin kylla. But it is tough for us to change. Soitan bunsien u pyneh ïa ka dohnud. Many times Satan makes it tough for you to repent. Dei namar kata ha kane ka por nga khot. That is why this time we call you. Hynrei ngin ïa duwai noh ha kane ka por, nga aiti Pastor ba ngin duwai ba ki shakri Trai, ngin ïa duwai. While we are praying for you who are watching and those who are here in this place. Nga ngeit phi ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei, U Mynsiem Bakhuid u wan ha phi. When you hear the word of God, the Holy Spirit comes upon you. U Mynsiem Bakhuid u pynkynduh ïa phi. And the Holy Spirit will encounter you. U Mynsiem Bakhuid u pynshait bor ïa phi. And the Holy Spirit will strengthen you. Ïa kaba phi lah ban kylla shisha. So you may be able to repent truly. Ïa kaba phi lah ban pdiang ïa kata ka jingim kaba thymmai da U Blei. So you can receive the new life that from God. Ïa kaba phi lah ban pynlong shisha ïa U Jisu U Trai jong phi. That you can make God your Lord. Ïa kaba phim ïaid mon shuh naduh mynta. That you will no longer be the same from now. Hynrei kaba phi pyndem ïa lade hapoh ka bor ka jong U Blei. But you will humble yourself in the power of God. Ka bor Mynsiem Bakhuid ka pynkylla ïa phi. The power of Holy Spirit will renew you. Ka bor Mynsiem Bakhuid ka thaw thymmai ïa phi. The power of the Holy Spirit will change you. Ka bor jong Mynsiem Bakhuid ka ai jinglaitluid jingim ïa phi. For the power of the Holy Spirit will give you liberty and freedom. Hallelujah. Hallelujah. Nga duwai, nga kyrkhu ïa phi. We pray and we bless you. Ba kiei kiei kiba rim baroh ki kut noh naduh mynta ka sngi. All the things of the past shall leave you from now. Ba kiei kiei baroh ki jia long thymmai. And all things will be renewed from now. Naduh mynta ka sngi. From this now onward. Ka jingim kaba ha U Khrist ka long ha phi. Your life with Christ will be with you. Bad ka hok U Khrist kan long ha phi. And the righteousness of Christ will be with you. Ka jingshisha ka jong U Khrist kan long ha phi. And God will be with you. Bad shisha phin long kiba khuid kumba U Blei u long bakhuid. And truly you will be holy as God is holy. Nga duwai, nga kyrkhu ïa phi. We pray and we bless you. Ka jingim kaba mynshuwa ka la leit noh. The life of the past has left you. Ka jingim kaba thylli. A life that is empty. Ka jingim kaba suda. Life that is vacant. Ka jingim kaba pang. Life Life that is painful. Ka jingim kaba kordit. Life that is woeful. Ka jingim kaba lynga. Life that is troubling you has left you from this night. Ka la leit naduh mynta ka miet. Bad kiei kiei baroh. And everything else kaba rim ka la dkut noh. Of the past has left you. Nga ainguh ïa U Blei. We give thanks to the Lord. Ha khmih u leh kiei kiei kiba thymmai. Behold, he does new things. Mynta ka mih noh ha ka jingim ka jong phi. As it leaves from your life. Phi mad ïa kata da ka bor ka jong U Blei. And you experience the power of God. Trai u pynlong ka lynti ha ka ri khlaw ïa phi. God will make a way in the wilderness for you. Oh, u pynlong ka lynti kaba thymmai naduh mynta. He'll make a new way for you from now. Phin ym ïaid shuh ka lynti ka jong phi, hynrei ka lynti ka jong U Blei. You will no longer walk in your ways, but of God. Jisu u long ka lynti. For Jesus is the way. Ngin ïaid ha ka lynti ka jong U Trai. And we will walk in the way of the Lord. Un pynmih ïa kita ki wah bah ha ka ri kynjah. And he will bring forth the streams in the wilderness. U Mynsiem Bakhuid un nang long ha ka jingim jong phi. Holy Spirit will be in your life. Phin nang ïa dap da U Mynsiem Bakhuid. And you will be filled by his Spirit. Phin long kiba shah ïalam da U Mynsiem Bakhuid. And you will be led by the Holy Spirit. Blei un kyrkhu ïa phi. The Lord will bless you. Pynshlur ïa phi. And anoint you. Phin im ka jingim kaba dap kyrhai. You will live a life of abundance. Thank you, Jesus. In the name of Jesus. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Trai, ainguh ïa me ko Pa. Lord, we thank you, Father. Hallelujah. Trai Jisu. We thank you, Father. Hallelujah. Nga duwai na ka bynta jong phi ruh. And we also pray for you kiba pang shitom, nga duwai na ka bynta jong phi. Who are in sickness. Ka jingpynshitom shisha ka la pynkordit ïa phi. That sickness has really made you painful. Ka pynsngewsih ïa phi. It has made you sorrowful. Ka pynjynjar ïa phi. And has troubled you. Bad ïa ka ïing ka sem ka jong phi. Even your family and your house. Ym tang kata ka jingïoh ka jingkot. Not just your finances. Hynrei ka ktah wat ïa ka jingmut jingpyrkhat baroh. But even your thoughts and your minds. Ngi ngeit ba U Trai un pynkhiah ïa phi. But we believe God is going to heal you. Ka bor ka jong U Trai ka don ha ka jaka. The power of the Lord is in that place. Hallelujah. Pdiang ïa ka jingpynkhiah ka jong U Trai. Hallelujah. Receive the healing in your place. Phi kiba don hangne bad kiba don ha ïing, rah ïa ki kti ka jong phi. We speak to those who are here and at your home. Pdiang. Receive. Phi rah ïa ki kti phi ong Trai nga pdiang. Raise your hand and say, "Lord, I receive, I receive, I receive." Pdiang. Hallelujah. Trai theh ïa ka jingpynkhiah ka jong me. Lord, pour out your healing. Ha ka met jong kine ki khun. Upon the bodies of these children. Trai theh ïa ka jingpynkhiah ka jong me. Lord, pour your healing upon them. Trai me ktah ma me. Lord, touch them. Ka jingpynkhiah jong me ka tuid. Your healing will pour. Kine ki met kin khiah. And flow into their body and heal them. Ki jingpang ki duh ki tam. And all the sickness and disease will leave them. Oh, ki kynriah na ka met jong phi. And they will leave their body. Oh, U Trai u ktah ïa phi. The Lord touch you. Ka wan ka ding ka jong U Blei ha phi. There is a fire of God in you. Oh, ka wan kata ka bor ka jong U Blei ha phi. And there is the power of God in you. Phi sngewthuh ïa kata ka bor. We understand that power. Phi sngewthuh ïa kata ka jingpynsleh. You understand that anointing. Ka jingpynsleh ka jong U Trai ka la pynjot. The anointing of the Lord that is in you. Ïa ka jingpang na phi. To remove all the sickness and pain. Trai u ai ïa kita ki dkhot met kiba thymmai ha phi. And God will give you new organs in your body. Lada ki kidney ki jong phi ki la sniew. If your kidney has been destroyed, U Trai u lah ban ai da u kidney uba thymmai ïa phi. The Lord will give you a new kidney. U pancreas jong phi u sniew. Your pancreas has gone wrong. U liver jong phi u sniew. Or your liver has gone wrong. U Trai un ai da kaba thymmai ïa phi. The Lord will renew it. Lada kine ki snier jong phi ki sniew. Or your intestines. Ka don kata ka gastric. There is gastritis. Ka don kata ka jingsuh, ka don ka jingthar, ka jinglynga, ka jingrhem. You are going through these sufferings of pain. Trai u ai da ki snier kiba thymmai ïa phi. And God will renew your intestines. Ha ka kyrteng U Jisu. In the name of Jesus. Ka jingpynkhiah ha kine ki snier ki jong phi. Healing in your intestines. Ka jingpynkhiah kein, hallelujah, ha kane ka kpoh ka jong phi, ka stomach ka jong phi. Healing in your belly, in your stomach. Hallelujah, U Trai u pynkhiah. The Lord is going to heal. Bad naduh mynta phin sa ïohsngew. From now, God is going to heal. Hallelujah, ba kan ym don shuh ka jingtyrha. And you will no longer feel the pain. Kan ym don shuh kata ka jingpang. You no longer feel the hurt. Trai pynkhiah ïa phi. The Lord is going to heal you. U Trai pynkhiah ïa phi. God is healing you. Ka bor ka jong U Blei nga sngew ka wan ha phi. The power of God is coming into you. Ka pynkhiah ïa phi. And healing you. Ha ka kyrteng U Jisu. In the name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Phi la pdiang ïa ka jingpynkhiah. You have received the healing. Phin long khiah. And you will be healed. Phin long khlaiñ. You will be healed. Naduh mynta. From now on. Ha ka kyrteng U Jisu. In the name of Jesus. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Jisu. Hallelujah. Jisu. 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 Me pynthymmai ne Trai. O Trai, ngeit ha me, me long U Blei jong ki kambah. Yes, Jesus. Trai, ngeit ha me, me lah ban pynkylla. kyrkhu ha me, me lah ban pynkylla. Da jingngeit nga wan sha jan jong me ban mane, ban shakri ïa me. Ym don ei ei kaba ym lah ban mih ha khrat. Lada ïa poi ïa me pynim sa kaei pat dang sah. Me ong dei tang jingngeit khlem da artylli. Hon ai ïa kita. Katba ngin ïa duwai ha kane ka por, ïa don papak bad samla ruh. Ngi khot ïa phi, phi lah ban wan ba ngin ïoh ïa kaba ngin ïa duwai ïa bynta jong phi ruh kein.